To ha kane ka por nga sngewkmen biang ba mynta ka sngi nga ïoh biang ban wan biang sha phi sha ki ïing ki sem. Bad kane ka dei kaba nga ju leh man la ka por namar nga kwah ba ngan da khot sngewbha ïa phi kiba shait sngap ïa kane ka channel ka jong ngi, ka jong ka Grace Worship Center. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba ngi lah ïa kaban, ma ngi la pyrshang katba lah ïa kaban ai ki jingkren lyngba ka voice message lyngba kito ki jingkren kiba ngi pynmih mynta ka sngi Sunday mynstep 11 baje. Bad nga ngeit ki long jingkyrkhu ïa phi, hynrei kaba ngi kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba ngi la lah ïa kaban pynmih ïa kane ka online service kaba ngi ai live ïa ka, ha kaba baroh ki briew ki bym lah ban poi ha kane ka jingïaseng jong ngi ha kane ka por saw shiteng janmiet, kaba ngi long near Mawlai Nonglum, Shillong. Ngi plie kane ka lad ïa phi ba phin ïoh ban ïadon lang bad ngi ha kane ka jingïaseng wat lada phi don ha ki ïing ki sem ki jong phi. Na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ba phin ai por ban sngap ïa kane ka jingïaseng bad nga kyrpad ïa phi ba phin pyllait por wat lada phi dei nangno nangno ruh, phi long kumno kumno ruh, sngap, phin ïoh ka jingkyrkhu, phin ïoh ka jingrwai ka jingïaroh kaba biang, bad phin ïoh khamtam ka ktien ka jong U Blei kaba im. Bad nga da ngeit ngin duwai ïa phi, phin ïoh mad ka jingkyrkhu. Te ha kane ka por nga kyrpad ïa phi pyllait por, ngin ïa join lang bad to ngin ïa leit lang sha kane ka jingïaseng jong ngi kaba kumne artat ngin sa plie ka bad ngin pynkyntang ïa ka. Bad hadien nangta ngin sa leit sha ka praise and worship. Bad nangta hadien ngin sa ïoh pat ïa ka ktien ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngeit kane ka sngi kan lap ïa phi pdeng ka program kaba katba phi dang sngap phin kan lap ïa phi pdeng ka jingkoit jingkhiah ha ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Bad nga duwai ba ki ïing ki sem ka jong phi kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ha kane ka sngi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga tang ba U Trai ban ïoh ban mane ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u bad ban ïohsngew ka ktien jong U Blei. Ba dang sngewbha phi baroh ba la wan naduh mynne, ba la wan kloi ïa kane ka jaka, ba dang ïa kane ka jingthrang jong phi ïa U Trai ban shakri U Trai. Ai khublei phi ka kyrteng ba thiang tam jong U Trai Jisu. Ba dang sngewbha ruh kiba peit na ki ïing ki sem, ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi, phin ïasnoh kti lang bad ngi ha kane ka janmiet. Ïa ban mane ban ïaroh lang U Trai bad ban ïohsngew ka ktien jong U Blei. Ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi uwei pa uwei ha kane ka janmiet. Ngeit ba U Blei un don ryngkat naduh ba sdang, ngin ïa leit ban sdang noh ïa kane ka jingshakri jong U Trai. Leit pule ka ktien jong U Blei, leit ban kyntang lang ïa ka por jong U Trai. To ïakynduh sngewtynnat ha U Blei phi ka pyrthei baroh. To rwai pynbna ïa ka burom ka kyrteng jong u. To pynlong kaba don burom ïa ka jingïaroh jong u. To ong ha U Blei, katno kiba itriem ki long ha ki kam jong me. Namar ka jingkhraw ka bor jong me, ki nongshun jong me kin pynkohnguh ïa lade ha me. Ka khyndew baroh kan mane ïa me bad kan rwai ha me, kin rwai ka kyrteng jong me. Selah. Ale to khmih ïa ki kam U Blei, u long ba itriem ha la ka jingleh sha u khun bynriew. Ïohsngew ka ktien jong U Blei ha kane ka janmiet. Ngeit ba ka jingmane jingïaroh jong ngi ha kane ka janmiet ka long ba pyndon burom. Ngi da pyndon burom sha U Blei lyngba ka jingmane jingïaroh jong ngi, ba U Blei u da ïoh burom ha kane ka janmiet lyngba ka jingshakri jong ngi ha kane ka jaka. Ngin khot sngewbha ïa u Mynsiem Bakhuid ha kane ka janmiet un don ryngkat bad ngi naduh ba sdang ka jingshakri jong ngi. Ba haba ngin ïohsngew ka ktien jong U Blei ka long ka jingkyrkhu ïa uwei pa uwei, baroh kiba peit na ki ïing ki sem, baroh kiba don ha kane ka jaka, U Blei un pyllait luid ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. To ngin leit lang ban ïoh ban ïa duwai lang bad jong U Blei ha kane ka janmiet. Ngin khot sngewbha ïa ka presence jong U Blei ha kane ka jaka. Trai, ngi don bad jong me ha kane ka janmiet ban ainguh ïa me, A Blei jong nga Trai. Na ka jingbha jingisynei jong me ko Trai, A Blei jong nga. Me pynlong ïa ngi ko Trai, ngin lah ban don ha kane ka jaka, ba ngin ïoh ban shong ïa ka kjat jong me ko Trai. Ban ïoh ban mane ban pynkhraw ïa ka kyrteng bakhuid jong me, A Blei jong nga. Trai, ngi da ainguh palat ïa me, A Blei jong nga Trai. Ba dei ma me ko Trai ba la jied ba la khot ïa ngi ko Trai. Ba la ki khun ko jong me ko Trai, ba ngin ïoh ban kyntiew ban mane ïa me da ka dohnud kaba sngewnguh ko Trai. Ma Blei, Blei babha shisha sha ka jingim jong ngi ko Trai. Trai, ngi dang ïoh kawei pa kawei ka sngi ko Trai, ba ngin ïoh ban shong ïa me ko Trai, ban ïoh ban shakri ïa me, A Blei jong nga Trai. Ym da ka hok jong ngi, da ka jinglah jong ngi, dei baroh da ka jingisynei ko jong me, baroh da ka hok ko jong me ko Trai. Da ka jingkup jong ka hok jong me ngi don ha kane ka jaka ko Trai. Trai, ngi da ainguh ïa me, A Blei, katne paidlang ko jong me. Me wallam ha kane ka jaka ko Trai, ba ngin ïoh ban ïaseng lang ka kyrteng jong me ko Trai. Bad baroh kiba peit na ki ïing ki sem ko Trai, kiba ïasnoh lang ko Trai ban shakri ïa me ko Trai ha kane ka janmiet, A Blei jong nga. Trai, ngi da ngeit ko Trai, Mynsiem Bakhuid jong me un ïoh ban don ryngkat, A Blei, naduh ba sdang ko Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa u Mynsiem Bakhuid jong me ha kane ka jaka ko ko Trai. Ngi da pyllait luid ka jingtrei ko jong me ha kane ka jaka ko Trai. Ngi da pyllait luid ïa u mynsiem ko jong me ha kane ka jaka Blei jong nga. Ngi pdiang sngewbha ko Trai ïa Blei jong nga Trai. Ba ka mynsiem ko Trai kan tuid lem ko Trai. A Blei jong nga Trai ka jingmane bad ka ktien ko jong me ruh kumjuh a Blei jong nga. Trai ngi da ngeit ko Trai kawei ka mynsiem ko Trai ba ha kane ka jaka ko Trai. Ngi da leit phai thylli ko Trai, hynrei Trai ngi da mad ïa ka jingkyrkhu ka jingpyllait, ngin mad ka jingpynkhiah, ngin mad ka kam ba ko Trai ïa Blei jong nga Trai. Trai ngi da pynkyntang ha kane ka por ka jinglam jong Mynsiem Bakhuid jong me ïa Blei jong nga. Ïa pynkyntang ko Trai ka jingmane ka jingïaroh ko Trai. Ngi da biang shyntur jong ko Trai ngin kyntiew ïa me ko Trai. Trai ba pynlong ïa ko Trai ki nongmane ki nongïaroh ïa ka kyrteng ko jong me ko Trai. Ba la jied ba la khot ïa ko Trai ngin kyntiew tang ïa me ïa Blei jong nga Trai. Ngin mane tang ïa me ko Trai. Ngin phai ko Trai sha ka jingkhraw ki kam ko jong me la leh ko Trai. Ngin pynbna ïa ki kam bakhraw jong me ko Trai. Ngin pynbna ko Trai ïa Blei ka jingïaroh. Ngin burom ïa ka kyrteng jong me ko Trai ha kane ka jaka ko Pa. Trai ngi sngew a Blei jong nga Trai. Ngi tip a Blei jong nga Trai baroh ko Trai ïa Blei ka long ka jong me. Ba la ai ngi ko Trai. A Blei ka rong long na me ko Trai ba ngin ai ka burom sha me ko Trai. Shimti ngi wei ko Trai ha kane ka jaka a Blei. Shimti ka me u syntiew baroh ko ïa Blei jong nga Trai. Ngi la pynkyntang ko Trai ïa Blei jong nga Trai. Ngi la pynkyntiew me ko Trai da ka thong da ka sngew da ka presence ko jong me ko Trai ban dap shlei ha kane ka jaka ko Pa. Trai ngi lut sha me ka burom ha kane ka jingmut. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng bakhuid tam ko jong me ko Trai. Long ba la kyntiew tang ïa me ïa Blei jong nga Trai u Syiem u Syiem u Trai ngi Trai. Ka burom ngi lut sha me ka kyrteng u Jisu ngi nguh ngi duwai. Amen Trai bad amen. To ngeit Blei ryngkat bad phi baroh ba ngin ïa ban mane bad lang ïa u Trai. Ngin khot sngewbha u president jong Blei ha kane ka jaka. Aiti ïa praise worship. Te ngi pyrta na ka sur kaba jan lai sien ïaroh ïa u Trai. Wei ar lai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Te ngi leit lang na ka doh na kaba sngewnguh. Khnang jong u Trai ha kane ka por ngi leit lang ngin ai nguh lang ïa u Trai. Ngin wai lang na ka jingrwai. Father, we declare that we love you. We will say that you are good. All the miracles you've done have brought us joy. We are changed, and all the hopes we have, we placed in you right now. We will say, we will say that you are good. All the miracles you've done have brought us joy. We are changed, and all the hopes we have, we placed in you right now. We will say, we will say that you are good. And all the miracles you've done have brought us joy. We are changed, and all the hopes we have, we placed in you right now. Ngin wai lang, Father, we declare. Father, we declare that we love you. We declare an everlasting love for you. Father, we declare. Oh, Father, we declare that we love you. We declare an everlasting love for you. We will say, we will say that you are good, and all the miracles you've done have brought us joy. For we are changed, and all the hopes we have, we placed in you right now. Oh, we will say, and we will say that you are good, and all the miracles you've done have brought us joy. For we are changed, and all the hopes we have, we placed in you right now. Father, we declare. Father, we declare that we love you. We declare an everlasting love for you. Father, we declare. Father, we declare that we love you. We declare an everlasting jubab. Ko Pa ngi pynbna, oh, ko Pa ngi pynbna ba ngi ïeit ïa me. Ngi pynbna ba ngi ïeit ïa me shabar jubab. Ko Pa ngi pynbna, oh, ko Pa ngi pynbna ba ngi ïeit ïa me. Ngi pynbna ba ngi ïeit ïa me shabar jubab. Ko Pa ngi pynbna ba ngi ïeit ïa me. Ngi pynbna ba ngi ïeit ïa me shabar jubab. Oh, and we glorify your name. Ngin ïa lang, ngin ïa ïeng lang ha kane ka por. Ngin burom lang ïa U Trai. Pyndonkam burom lang ïa u Kynrad ka jong U Trai. Da ka sur kaba jan ngin wad lang. We glorify your name. Glorify your name in all the earth. We glorify your name. We glorify your name. Oh, glorify, we glorify your name. Oh, we glorify, we glorify your name in all the earth. The highest praise is yours. The highest praise is yours. The highest praise, the highest praise is yours. The highest praise is yours in all the earth. Pynkhraw kyrteng jong me, pynkhraw kyrteng jong me. Oh, pynkhraw kyrteng jong me. Pynkhraw kyrteng jong me. Pynkhraw kyrteng jong me halor baroh. Pynkhraw kyrteng jong me. Pynkhraw kyrteng jong me. Pynkhraw kyrteng jong me. Oh, pynkhraw kyrteng jong me halor baroh. Pynkhraw kyrteng, pynkhraw kyrteng jong me halor baroh. Te ngin ïa ainguh lang ïa U Trai ha kane ka por. Oh, ngi wan ban pynkhraw ïa me, U Trai. Oh, ngi pynwan burom ïa ka kyrteng kaba khuid jong me. Ngi long ban ïa U Trai ban ïoh ïa ka jingïaroh. Oh, Jesus. Ngi ïeng ïa U Trai ban pynbna ïa ka jingïeit jong me, ïa ka jingkhraw jong me, U Trai. Oh, ngi ïoh, ngi ïoh. Oh, Trai, ngi wan ban ainguh namar me long U Blei uba bha. U Blei, U Trai, ba dap da ka jingïeit, ka jingisynei. Oh, Jesus. We glorify your name. We glorify, we glorify your name. Oh, we glorify your name in all the earth. We glorify, we glorify your name. kaba jam sha U Trai. Haleluya. Ngin pyrta da ka sur kaba kmen. Haleluya. Haleluya. Te ngin ïa ïaroh ïa U Trai. Ngin rwai ïa ka jingrwai. Hosanna. Praises rising, eyes are turning to you. We turn to you, we turn to you. Hope is stirring, hope is stirring, hearts are yearning for you. We long for you, we long for you. You know, 'cause when we see you, 'cause when we see you, we find strength to face the day. In your presence, in your presence, all our fears are washed away, washed away. Hosanna. Ngin pyrta. Hosanna. You are the God who save us, worthy of all our praises. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Come have your way among us. We welcome you here, Lord Jesus. Ngin wan, hear the sound. Hear the sound. Te ngin pynsawa lang ïa ki jong ngi. Ngin ïaroh lang ïa U Trai. Oh, we turn to you, we turn to you. In your kingdom, and in your kingdom, broken lives are made new. You make us new. You make us new. It's when we see you. It's when we see you, we find strength to face the day. Oh, in your presence, in your presence, all our fears are washed away, washed away. Hosanna, Hosanna, Hosanna. You are the God who save us, worthy of all our praises. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Come have your way among us. We welcome you here, Lord Jesus. Jingïaroh kyrkieh. Jingïaroh kyrkieh. Ngi phai ki khmat sha me. Ngin wan, ngi phai sha me. Ngi phai sha me. Oh, ngi ïai kyrmen. Ngi ïai kyrmen. Dohnud ka thrang ïa me. Ngi thrang ïa me. Ngi thrang ïa me. Ba ngi peit sha me, A Trai. Ba ngi peit sha me, A Trai. La peit sha ko. Oh, jingdon jong me. Jingdon jong me ka weng noh ïa jingsheptieng baroh phai. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Me long U Blei Nongpynim ba dei ban ïoh jingïaroh. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Shim la jingim jong ngi, Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa me, Jisu. Ba ngin wan sngap jingsawa. Sngap jingsawa. Dohnud ngi phai sha me. Oh, ngi phai sha me. Ngi phai sha me. Na ka hima. thymmai. Ne pynthymmai. Ba ngi peit sha me, A Trai. Haba ngi peit sha me, A Trai, la peit sha ko. Oh, jingdon jong me. Jingdon jong me ka weng noh ïa jingsheptieng baroh. Ada ba ngi sngewthuh, Hosanna. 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 Me long U Blei Nongpynim ba dei ban ïoh jingïaroh. Hosanna. Hosanna. Shim lut jingim jong ngi Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa me Jisu. Haba ngi peit sha me, A Trai. Haba ngi peit sha me, A Trai, la peit sha ko. Oh, jingdon jong me, jingdon jong me. Noh. Ngin wad hangne da sur baja. Sa shisien ngin ong, haba ngi peit. Ba ngi peit sha me, A Trai, la peit sha ko. Oh, jingdon jong me. Jingdon jong me ka weng noh ïa jingsheptieng baroh pat. Oh, Hosanna. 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 Me long U Blei Nongpynim ba dei ban ïoh jingïaroh. Hosanna. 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 Shim lut jingim jong ngi Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa me Jisu. Shim lut jingim jong ngi Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa me Jisu. Shim lut jingim jong ngi Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa me Jisu. You be lifted high. You be lifted higher, and I belong to you. I am nothing with, oh, ngin wad. You be lifted high. You be lifted higher. And you be lifted higher, and I belong to you. I am nothing without you. Ngin wan, ngin wan. Lay down my rights. Lay down my life. Lay down my life. I will abandon. And I will abandon all of my pride. Focus my eyes away from myself. You become greater. And you become greater. And I become less. Ngin wan lang, you be lifted high. You be lifted high. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. You be lifted high. You be lifted higher. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. Jesus be all. Jesus be all. Consume every part. My greatest desire. My greatest desire. I give you my heart. Oh, focus my eyes away from myself. Away from myself. You be lifted high. You be lifted high. Oh, you be lifted higher. I belong to you. I am nothing without you. You be lifted high. You be lifted higher. I belong to you. I am nothing without you. Oh, in every victory, in every victory, in every trial, my soul will sing, be lifted high. With every heartbeat, all of my life, Jesus forever be lifted. In every victory, in every victory, in every trial, my soul will sing, be lifted high. With every heartbeat, all of my life, Jesus forever be lifted high. You be lifted high. You be lifted high. Oh, you be lifted higher. And I belong to you. Ngin kyntiew ïa ka kyrteng jong ngi. You be lifted high. Oh, you be lifted higher. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing I say, sing it without you. You be lifted high. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. I belong to you. And I belong to you. I am nothing without you. I belong to you. And I belong to you. I am nothing without you. Oh, ngi kyntiew ïa ka kyrteng jong me. Jong me, ïaroh ïa ka kyrteng jong me, ka kyrteng bakhraw, ka kyrteng bakhraw, ba dei hok ban ïaroh. Ngin ai ka burom sha U Trai ha kane ka jingrwai, ngin rwai, ngan rwai ïaroh. Ngan rwai ïaroh ïa ka kyrteng jong me, ïaroh ïa ka kyrteng jong me, ka kyrteng bakhraw, ka kyrteng bakhraw, ba dei hok ban ïaroh. Oh, ngan rwai ïaroh ïa ka kyrteng. Oh, ngan rwai ïaroh ïa ka kyrteng. Oh, jong me. Oh, ïaroh ïa ka kyrteng. Oh, jong me, jong me. Ka kyrteng bakhraw, ka kyrteng bakhraw, ba dei hok ban ïaroh. Oh, ngan rwai ïaroh ïa ka kyrteng. kyrteng bakhraw. Ka kyrteng bakhraw ba dei ha ban ïaroh. Oh, we glorify, we glorify your name. We glorify, we glorify your name. We glorify, we glorify your name in all the earth. Oh, pynkhraw kyrteng jong me. Pynkhraw kyrteng jong me. Ngin pynkhraw lang ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Bad ngin pynjam ïa ka sngi ka jong me. Oh, pynkhraw kyrteng jong me. Pynkhraw kyrteng jong me. Halor, oh, jingïaroh, jingïaroh, jingïaroh tang sha me. Oh, jingïaroh, jingïaroh tang sha me. Jingïaroh tang sha me. Jingïaroh tang sha me. Halor baroh. Oh, we glorify, we glorify. Oh, we glorify, we glorify your name. Oh, we glorify your name in all the earth. The highest praise is yours. The highest praise is yours. The highest praise, the highest praise is yours. Oh, the highest praise is yours. In all the earth. Ngin wan lang, oh, praise the name. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise, oh Lord, oh Lord. Oh, praise the name, oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name, oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise, oh Lord, oh Lord. All the time you sing it, why? Oh, praise the name, oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise, oh Lord, oh Lord our God. For endless days, for endless days we will sing your praise, oh Lord, oh Lord our God. Oh, we praise your name. We praise your name, Lord. Oh, ka kyrteng ka jong me Trai. O, ngi pynkhraw, ngi pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me. O, ai sha me Trai ka jingïaroh jrong. O Jesus. Oh, when I stand in awe, I stand in awe. I stand in awe of you. Oh, all glory, all glory, all honor, all worship, all worship and all praise, all blessing, all blessing, all power. How worthy is your name, and how worthy is your name. All glory, all glory, all honor, all worship, all worship and all praise, all blessing, all blessing, all power, all power is yours. Ngin rah lang ïa ki kti ki jong ngi. Ngin ong lang, I stand in awe. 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 I stand in awe of you, of you. Oh, ngin ai ka burom sha U Trai, ka burom. Ka burom. Ngin rah lang jingïaroh, jingïaroh, jingmane, jingmane long sha me. Oh, jingkyrkhu, jingkyrkhu bad ka bor, bakhraw kyrteng jong me, bakhraw kyrteng jong me. Oh, ka burom, ka burom. Oh, jingïaroh, jingïaroh, jingmane, jingmane long sha me. Jingkyrkhu, jingkyrkhu bad ka bor sha me. Da kawei ka sur ngin wan. Da ka sur kaba jong ngin wan. Oh, nga ïeng hangne. Nga ïeng hangne ha khmat jong me. Ha khmat jong me. Oh, nga sheptieng burom. Nga sheptieng burom. Oh, ïa me, ïa me. Oh, nga ïeng hangne. Nga ïeng hangne. Oh, ha khmat jong me, ha khmat jong me. Nga sheptieng burom, nga sheptieng burom. Oh, ïa me, ïa me. shadien, ïa me. Oh Lord. Ngin mane lang ïa U Trai. Da ka dohnud jong ngi baroh ngin mane lang ïa U Trai. Oh, ngi ngeit ïa U Trai kaei kaba ngi mane. Kaei ïa U Trai Jisu ngi pynburom. Kaei ïa U Trai Jisu kaba ngi wan ïa U Trai ban ai sha me ka burom, ngi ngeit ngi sngew. Te ngin mane ïa U Trai. Ngin pynjam lang ïa ka sur ka jong ngi. Te ngin ngeit ba U Blei u shah shkor ïa ngi ïa ba ngi mane. Oh, da ka sur kaba jam. Jesus, we worship you. Oh, Trai, ngi ngeit ïa U Trai ba me shah shkor ïa ngi. Oh, ngi wan ban ai sha me ka jingïaroh kaba hajrong ka. Oh, ka jingmane ïa U Trai kaba mih na ka dohnud jong ngi ïa U Trai Jisu. Oh, ngi ïeng ha khmat jong me ïa U Trai ban pynkhraw, ban pynïaid. Oh, 'cause you are worthy, Lord. Oh, ngi mane, ngi mane. Jesus. Oh. Oh. Trai, ngi wan ban ai sha me ïa Trai ka burom, ïa Trai Jisu. Ngi wan ban duwai ïa Trai Jisu ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi tip ïa Trai, ym don ïa Trai da kawei pat ka kyrteng ïa Trai Jisu, lait ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi ïeng ïa Trai Jisu ban pynbna ïa Trai ïa ka jingkhraw, ïa ka jingisynei ka jong me ïa Trai. Oh, me long uba khraw. Oh, Jesus. Ngin rah lang ïa ki kti ki jong ngi sha U Trai. Te ngin ngeit ba ngin mane ïa U Trai da ka dohnud jong ngi baroh. Te ngin ngeit ba u don hangne hapdeng jong ngi. Te ngin ngeit lang ba U Blei u shah shkor ïa ngi haba ngi mane shisha ïa u da ka dohnud, da ka mynsiem jong ngi baroh. Oh, Trai, ngi ngeit me don hapdeng jong ngi. Pdiang ïa Trai ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ïa Trai. Oh, ngi pdiang ïa Trai ïa u Mynsiem Bakhuid jong me. Oh, wan ban hiar ïa Trai. Oh, ngi kwah ban ïohi Trai ïa ki kti ki jong ngi Trai, Lord jong ngi. Jesus. Trai, nga thrang ïa jingkhih bor ba U Blei. Trai, nga sliang ruh ïa jingtrei U Mynsiem. Trai, nga kwah ïohi ki kti U Blei ki da ka bor, bor jong nga. Nga thrang ïa jingkhih bor ba U Blei. Da ka dohnud kaba sliang ngin wad. O Trai, nga thrang ïa, oh, jingkhih bor ba U Blei. Trai, nga sliang ruh ïa jingtrei U Mynsiem. nga thrang ïa jingkhih bor bad U Blei. Now you sing it, why? Trai nga thrang. O Trai nga thrang ïa jingkhih bor bad U Blei. Trai nga sniang ruh ïa jingtrei U Mynsiem, ïa jingtrei U Mynsiem. Trai nga kwah ïohi ka kti U Blei ki da ka bor hapoh jong nga. Nga thrang ïa jingkhih bor bad U Blei. O Trai nga thrang ïa jingkhih bor bad U Blei. Trai ngi ngeit, Trai, kaei kaba ngi rwai ha kane ka janmiet, Trai. Ngi ngeit, Trai, ngi sliang shisha, Trai, ba ngi rwai. Ngi thrang shisha, Trai, ban ïohi, Trai, ka jingtrei kaba bor bad jong me, Trai, kan long hapdeng jong ngi, Trai, ha kane ka janmiet. Trai, sha me long ka burom, sha me, Trai, long ka jingïaroh. Ngi pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me, Trai. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi. Ngi poi sha bynta, ngi kyrpad ki usher ba kin long ready. Nga por ban pynkhot ïa i Basan Syiemlieh ban pynkyntang ka jingainguh. To ngin duwai. Trai, ngi sngewnguh palat, A Blei, ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, ko Trai, ha kane ka janmiet jong ka sngi. Ngi da sngewnguh palat, ko Trai, ïa ka jingbha ka jong me, ko Trai. Ngi da sngewnguh palat, ko Trai, A Blei, ïa ka jingïeit kaba khraw ka jong me, ko Trai. Ngim don ei ei, ko Trai, bad ngim don thylliej ïa kaba ngin batai, Trai, ïa ka jingkhraw ka jong me, A Blei jong nga. Me pyndap ïa ngi, ko Trai, ïa kane ka kamra baroh kawei, ko Trai. Me pyndap ïa kane ka hall baroh kawei, ko Trai, da ka jingpynsleh ka jong me, ko Trai. Bad ha kane ka janmiet, ko Trai, ngi ïohsngew shisha, ko Trai, ïa ka presence ka jong me, ko Trai. Katba ngi nang mane, Trai, katba ngi nang ïaroh, katba ngi nang wan ha khmat jong me, ko Trai. Ngi da ïohsngew shisha, ko Trai, ba me don bad ngi, ko Trai, ha kane ka janmiet. A Blei jong nga, Trai, shuwa ïa kaba ngin lum ïa kine ki jingai, A Blei, sha ka kam ka jong me. Ha shuwa, ko Trai, ba ki khun ki jong me, ko Trai, A Blei, kin sa bet, A Blei, ïa u symbai jong ka jingai sha ka kam ka jong me, ko Trai, A Blei jong nga. Baroh, ko Trai, kaba kine ki ai sha ka kam ka jong me, ko Trai, la ka long kaba rit, la ka long kaba heh, kaba katno katno, hynrei Trai, me nyngkong, A Blei, me kwah ïa ka dohnud ka jong ngi ba ngin ai sha me, A Blei jong nga. Trai, ïarap ïa ki, ko Trai, ïarap ïa ngi, ko Trai. Bad baroh, ko Trai, haba ngi ai sha ka kam ka jong me, ko Trai, ai ba ngin don ka dohnud kaba kmen, ko Trai, A Blei. Ngin ym ai, Trai, da ka jingkhñium, ngin ym ai da ka jingbynnud, ngin ym ai da ka jingkhonyoh, Trai. Ngin ym ai da kano kano, hynrei Trai, ngin ai la ka dohnud sha me, ko Trai. Bad haba ngi ai sha ka kam ïa me, ko Trai, lyngba kine jingai, lyngba ki pisa, ko Trai, ngin ai da kaba kmen, A Blei ba ïeit jong nga. Namar me, me kwah, A Blei, ïa ngi ba ngin ai lut, A Blei, sha me da kaba kmen, A Blei jong nga. Bad nga da duwai, Trai, ïa baroh, A Blei, ki ban sa ai, ko Trai. Men kyrkhu ïa ki, ko Trai, A Blei jong nga, Trai. Kaei kaei ka baroh, A Blei, kaba ki leh, Trai, kin man roi, Trai, da ka jingkyrkhu ka jong me, ko Trai. Me long Blei nongkyrkhu, Trai. Me long Blei nongpyndap ïa ka jingim jong ngi baroh, A Blei ba ïeit jong nga. Trai, ngi da duwai, A Blei, baroh, ko Trai, kine ki jingai. Hangno, Trai, A Blei, ngin pyndonkam, ko Trai. Kan long, ko Trai, ba ngin ïalap ïa ka gospel ka jong me, Trai. Ba ngin jop shibun ki mynsiem sha ka hima ka jong me, Trai. Shuwa jong ka jingwan ka jong me, ko Trai, ngin jop kham bun, ko Trai, shuh shuh, A Blei. Ym tang katne, ko Trai, hynrei kham bun bah, A Blei jong nga, Trai, kiba dang don, A Blei, ha ki jaka kiba pher bapher, Trai, ki bym pat shem ïa me, Trai, ki bym pat pdiang ïa me, Trai, kiba dang kyntait ruh ïa me, A Blei, ki dang don. Hynrei Trai, lyngba kine ki jingai, Trai, kaba ngin ïalap ïa ka gospel ka jong me, Trai, kan pynlong ïa ki briew ba kin ïohsngew ïa ka ktien me, Trai, ba kin ngeit, A Blei, kin phai sha me, A Blei, kin ïoh ban ïadon bynta lem bad me ha ka sngi jong ka jingwan ka jong me, A Blei. Bad nga pynkyntang kine ki jingai baroh ha ka kyrteng jong U Blei Kpa, Blei Khun bad Blei Mynsiem Bakhuid. Ai ba kine baroh, A Blei, ki jingai kaba ngi ai kin long na ka bynta ka burom ka gospel ka jong me. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. Sha me ngi wan da jingïaroh. Sha me ngi wan da jingmane. Sha kyrdan ngin rung da jingainguh ban mane ha khmat ka khet jong me. Sha me ngi wan. Sha me ngi wan da jingïaroh sha me, ngi wan da jingmane. Sha khyrdop ngin rung da jingainguh ban mane ha khmat ka khet jong me. Haleluya. Haleluya. Ngin wailad Hosana. Ngin pynah ki kam phylla jong me. Ngin burom, ngin dem tang ha me. Oh, katno phylla, katno phylla jingkhraw jong me. Katno phylla jingisynei jong me. Katno phylla, katno phylla jingkhraw jong me. Katno phylla jingisynei jong me. Oh, haleluya. Haleluya. Ngin wailad Hosana. Ngin pynah ki kam phylla jong me. Ngin burom, ngin dem tang ha me. To ai jingthap kti ba jam namar ki praise worship. Ngi por ngeit baroh ngi la thrang ban ïohsngew ktien jong U Blei, ngi la wan ïa ka jaka da ka jingangnud ban ïohsngew ktien jong U Blei. Ngi por ngan aiti pastor kaba dang wan ïa ka jaka, ngin ai ka jingthap kti da ka ktien jong U Blei. To ngi ai khublei ïa phi baroh kiba wan mynta ka janmiet. Ka dei kaba kmen ïa ngi ba ngin ïadon lang katne ban shakri ïa U Trai, ban ïaroh, ban mane, bad khamtam ban ïohsngew ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun ïa kito kiba peit na ïing na sem. Ngi ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa phi kumba phi don ha kane ka por ban peit ïa kane ka program ha kane ka por. Te shuwa ïa kaba ngan kren ktien ka jong U Blei, nga don ban pule ïa kine ki jingduwai kiba ki briew ki kyrpad. Ngan pule noh khnang ban ym slem. Sngewbha duwai ïa i Kong Bayarlin Lyngdoh Mawphlang, i don ka jingdait ha u ryndang bad ka jingtlot. Ngin duwai ruh na ka bynta i Debjani Kor, i don ka jingpang ha ka met, ka jingpang piles. Nangta ngin duwai ruh na ka bynta i Paiakitlang Ferdinand Syiem, i don ha Nazareth Hospital, i dei ban shah ïa ka surgery. Nangta ngin duwai ruh na ka bynta i Ngin duwai ruh na ka bynta i Wanda Mary Rangslang, i shitom ba ïoh khyllung, bad i khun jong i ruh, i Abigail Kharbendai, i don ka jingpang khyllai, i Bet Bha Leroy, ki don ka jingpang ha u khyllai. Nangta ngin duwai ruh na ka bynta i Desmond khun i Kong Theorilis Sakma, i la sakma, jngai na U Blei. Nangta ngin duwai ruh na ka bynta kane kawei, nga buh harud namar ka dei ka jingainguh na ka bynta i Bah Aiman Tariang, I la mih na Sankare Hospital. Bad ka jingkyrpad ka long ba ngin duwai biang ba U Blei un pyllait syndon ïa i. Te to ngin ïa duwai lang na ka bynta kine ki briew kiba pang baroh. Bad ngin ngeit ïa ka kam bah ka jong U Blei. Katno ngut phi ngeit? Haleluia. To ngin ïa duwai lang ïa kine ki jingduwai. Ko Trai, ha kane ka por, A Blei, ngi ïa wan lang ha kane ka jaka ïa ka bnai sha me ka burom. Ngi ainguh ïa me, ngi wanrah ïa kine baroh da ka kyrteng ko Trai, ngi la pule hangne, A Blei. Bad me ithuh, me tip lut ïa ki da ka kyrteng. Trai, ngi tip na ka ktien ka jong me ba me tip ïa ki da ka kyrteng. Me long U Blei uba dap ïa ka jaka baroh, me sngewthuh lut, me tip lut, me ïohi lut, me lah lut kein Trai. Bad A Blei, ngi ngeit me la dep siew lypa ïa ka dor jong ka jingpynkhiah da ka jingjngem snam ka jong me 2000 snem tam ko Trai. Bad kum ka jingshakri ngi don hangne kaban pyntreikam ïa kata ka jingngeit kaba me la dep leh. Da kaba ngi kren ïa kane ka jingpang baroh ba ka dei ban kynriah. Ngi kren ïa kane ka jingshitom baroh ba ka dei ban phet noh, kan ym bit ban shong sah. Beh ïa kane ka jingpang na ka met ka jong ki ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga da kren ko Pa da ka jingngeit, A Blei. Baroh kiba don ka jingshitom, baroh kiba don ka jingpang, khyllung ki khynnah, ki rangbah, ki longkmie longkpa baroh, Trai, kiba la ai kyrteng hangne, A Blei. Duwai ko Pa da ka jingjngem snam me la pynkhiah. Ngi kren ïa ka kam bah, ngi kren ïa ka jingpyllait, ngi kren ïa ka bor jong ka jingai ei. Ainguh ïa me na ka bynta ine i Bah, i Aimon Tariang ko Trai. Me la kyrkhu ïa i, A Blei, bad nga da ngeit men pyllait janai ïa ka jingim jong i. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ngi ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Haleluia. Amen. Ka don ka jingpynkhih na U Blei ba ngim dei ban sangeh ban duwai ïa kane ka media ministry kaba don hangne. Balei ngim duwai lang mynta ka sngi? Ba phi ïohi ka long jingkyrkhu haduh katno ïa ki briew. Haleluia. Haleluia. Katno ngut phi tip shai ba ngi khlem shong kli kti, ngi la ïalap ïa ka gospel man la ka sngi. Haleluia. Ngam don jingpynrem ïa kawei ruh, namar nga tip ba kane ka media ka leit sha kylleng bad ngi ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Te ka donkam ïa ngi ba ngin kyrshan ïa ki ïa ka jingduwai. Te ngin duwai ba kane ka gospel media ministry kaba ngi don hangne kan kylla long kawei na ki media kiban kham reach out sha kiba bun ki briew. Balei ngim duwai lang ïa katu ka jingïaseng kaba long ha Polo ruh mynta ka sngi, ba U Blei lyngba ka media kan don ka jingtrei kaba khraw. Haleluia. Te ngin ïa duwai lang. Ko Pa, ha kane ka por, A Blei, ngi duwai na ka bynta kane ka media kaba don hangne. Trai, A Blei jong ka Grace Worship Center. A Blei, ngi ainguh ba me pynlah ïa ki briew ko Pa baroh, A Blei, kiba kyrshan. Bless ïa ki ko Pa kiba ai da ki tiar ki tar, kiba bless ko Trai da ka jingduwai. A Blei, kiba don bynta lang ha kane kaban edit ïa kane baroh ki video baroh ko Trai, ki voice message ko Trai, baroh kiba ïarap ban record, baroh kiba pynkhreh ïa recording ko Trai, baroh ki jingpyrshang, A Blei, ngi ngeit ka nang improve, ngi nang ïohi ka jingkhraw ka jong me. Ngi duwai ruh, A Blei, ba lyngba kane ka media ngin nang ïalap, ngin ïalap kylleng. Ngi ngeit, A Blei, kane ka media nangne ka la leit kylleng. Bad ngi khmih lynti ba kan long effective, kan nang don ka impact kaba kham khraw, A Blei. Kan ktah ïa shibun ki mynsiem kiba kordor. Ngi duwai ruh ïa kane ka jingïaseng kaba don ha Polo mynta ka janmiet kaban kut ko Trai, A Blei, kan don ka jingtrei kaba khraw. Nga duwai kan don ka jingpyllait, kan don ka jingai ei, kan don ka bor. Ki briew kane ka ri ka jong ngi kin ïohsngew ka ktien ka jong me ko Pa. Kan don ka jingjop ïa ki mynsiem kiba kordor. Ngin ïohi ki briew kin ïohtip ïa ka gospel. Trai, A Blei ba ïeit, ngin tap lup ïa kane ka ri ka jong ngi da ka jingïalap, da ka jingshakri, da ka jingïaseng. Trai, ngin ym shah, A Blei, ba kaei kaei kaba kynja pyrthei kan jop, A Blei, hynrei ka jingshakri Blei da ki briew ki jong me kylleng ko Pa, kane ka ri ka jong ngi ko Pa, ngin ïalap ïa ka gospel bad ngin sweep ïa kane ka ri ka jong ngi, Trai, da ka ktien ka jong me. Haleluia. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Nga ngeit ruh mynta ka janmiet, A Blei, me don men kyrkhu ïa ngi da kane ka jinghikai kaba nga don ban kren. Kan don ka jingkyrkhu ko Pa. A Blei, nga ïehnoh ha me ko Trai bad nga shaniah ba kane ka jingkren kaba nga don ban ai ha kane ka por kan ym long tang na nga, hynrei kan long ka jingpynsleh, kan kyrkhu ïa baroh mynta ka janmiet. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen. To nga ainguh ïa U Blei ba mynta kane ka janmiet katne ngut phi poi ha kane ka jingïaseng. Nga kwah ngan ai kawei ka jingkren ha kane ka por. Lehse sha ngan ong ïa phi kumne. ba phin dup sngewthuh ïa kane ka jingkren. Namar nga don ka jingkren kaba donkam. Ngam ong kaba phim pat ju ïohsngew, hynrei ka dei kaba ju pynkhih ïa nga man la ka por ba nga pule ka Baibl. Phi i, da phi peit bha, sngap bha mo. Da phi peit bha ha ka Baibl, ha ka Testament kaba rim, U Blei u jied ïa ki nongap langbrot. Amen. Hynrei da phi peit pat ha ka Testament kaba thymmai, U Blei u khlem jied shuh ïa ki nongap langbrot, u jied da ki nongtong dohkha. Haleluia. Ka don ka jingmut kaba khraw hangta. Da phi peit bha, balei U Blei u jied ïa ki nongap langbrot ha ka por jong ki khun Israel? Ka don ka jingmut kaba khraw. Ka daw baroh ka dei ba ki khun Israel ki donkam ïa ka jingsharai. Haleluia. Ong lang haleluia. Katba ha ka Testament kaba thymmai, U Blei u jied da ki nongtong dohkha, namar kane ka por ka jong ngi mynta ka dei ka por ha kaba ngin jop shibun ki mynsiem sha ka hima ka jong U Blei. Haleluia. Ong lang haleluia. Phi i, kaei kaba nga kwah ngan wanrah ha kane ka por ka dei, ka jingkren jong nga hangne ka dei, ngan kren shaphang u Petros. Tang ba ngan kren ha kane ka rukom, nga ai kyrteng kane ka jingkren jong nga, u Petros bad ki lai tylli ki lieng. U Petros bad ki lai tylli ki lieng ha ka jingshakri Blei jong u. Wat la u Petros u leit, u ïakynduh, u shong lieng man la ka sngi. Hynrei ki don lai tylli ki lieng kiba nga pule ha kane ka Baibl, ym dei dang mynta hynrei la bun bun snem. Nga shait pyrkhat ïa kane ha ka jingpule Baibl jong nga, ba kine ki lai tylli ki lieng kiba u Petros u hap ban ïaid, kiba u hap ban shong, ki dei ki lieng ki jong ka jingshakri Blei kiba ngi donkam ma ngi mynta ka sngi. Wat la ngim shong shuh da ka lieng, hynrei kane ka lieng ka don ka jinghikai kaba khraw. Haleluia. Ong lang haleluia. Phi tip ne em, ngan ong ïa phi ha kane ka por, iwei pa iwei kiba shakri Blei hangne, lada phi kwah shisha ban poi sha ka thong kaba kham shalor, nga ngeit phi kwah ïa kata. Amen. Ngam ju don ka jingmut ba ngin shu shong sah kumne. Amen. Ngi kwah ban poi shajrong. Lada phi kwah ban poi shajrong, khamtam lei lei, lada phi kwah ba U Blei un pynkup ïa phi da ka bor kaba kham halor, lada phim pass ïa kine ki lai tylli ki lieng, phin ym ïohi ba U Blei un pyndonkam. Ngam ngeit ruh ba U Blei un pyndonkam. Ha kiwei ki kyntien, nga ïohi ruh ba phin sahkut ha ka lieng beit. Lada phim pass ïa kine ki lai tylli ki lieng, phin ïohi phin don beit hapdeng ka duriaw, ha kaba phin ym poi shano shano ruh, lada phim ïaid lyngba ïa kine ki lai tylli ki lieng. Haleluia. Ngan kren kumba ka long. Ka lieng kaba nga kwah ngin ïakren kaba nyngkong tam, ngan ym pynslem eh, namar ki don ki points kiba bun bha ïa kiba nga la thoh. Ka lieng kaba nyngkong tam kaba u Petros u ïakynduh, kaba u dei ban jop ïa kane ka lieng. Bad ngi ruh baroh hangne ngi shong, ngi dei ban experience ïa kane ka lieng kaba nyngkong. Haleluia. Kata ka lieng ka dei na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 5. Ngan ym kren lut ïa kane, hynrei ngan wanrah tang ar tylli lai tylli ki mat nangne, ki ban pynshai ïa phi ba kane ka lieng ka donkam ïa uwei pa uwei. To ngin ïa pule ïa ka lynnong kaba 5 na ka dkhot kaba nyngkong. Ka la jia te katba uta u paidbah u la ïatur sha u, ïa ka ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, ba u hi u ïeng harud ka pung Genesaret. Ba u la ïohi ar tylli ki lieng kiba ïeng harud kata ka pung, hynrei ki nongtong dohkha ki la lah mih noh na ka ba ki dang ïasaid ïa la ki jar. U la kiew ha kawei na kita ki lieng kaba long ka jong u Simon, bad u la ong ha u ban ñiad noh khyndiat na ryngkew. Haba u la shong te u la hikai ïa kita ki paidbah. Nalor kata ka lieng te ynda u la wai noh kaba kren, u la ong ha u Simon, hiar noh sha kaba jylliew, to ñiad noh sha kaba jylliew, to pynhiar ruh ïa ki jar jong phi ban dup ngat. U Simon u la ïathuh, u la ong, ko Kynrad, ngi la ïaleh shitom baroh shi miet, ei ei ruh em ngim shym la ngat. Hynrei namar ka ktien jong me ngan pynhiar ïa ki jar. Kumta ynda ki la lah leh ïa kane, ki la ngat Bad bun bah ïa ki dohkha ki jar jong ki te ki la sdang kat. Ki la khawaid te la ki lok kiba kata kawei pat ka lieng ïa kaban wan ïarap ïa ki te ki la wan bad ki la ïa pyndap ïa ki lieng baroh artylli haduh ba ki la sdang ngam. U Simon Petros haba u la ïohi kane u la dem khrup la ki khohsiew ha U Jisu u da ong, khie leit noh na nga naba nga long u briew bapop, A Trai. Naba u la sngew kyndit bad kita baroh kiba don lem bad u namar ka jingngat ki dohkha na kaba ki la ngat. Kumjuh ruh u Jakob, u Ïoannis, ki khun u Sebedi, kiba long kiba ïaïoh bynta lem bad u Simon. Ynda kumta U Jisu u la ong ha u Simon, wat sheptieng, naduh mynta men long u nongtong briew. Te ynda ki la lah wallam pat ïa ki lieng sha ryngkew, ki la ïeh noh ïa kiei kiei baroh, ki la bud ruh ïa u. Nga pule beit ter ïa ka, namar ngan ym pule arsien. Haleluia. Nga kwah ngan pyndep baroh lai tylli ki lieng ha kane ka jingkren. Phi, kane ka dei ka lieng kaba nyngkong tam kaba ngi la record ïa kaba u Lukas u da thoh bniah ïa ka. U thoh u Lukas ïa kane. Lehse ba phin ïa tip khyndiat ruh, u Lukas u kham stad namar u dei u doktor. Bad ha kajuh ka rukom ruh lada phi pule Ki Kam ki Apostol, wat ïa Ki Kam ki Apostol ruh dei u Lukas uba thoh ïa ka. Amen. Te nga kwah ba ngan pyni ïa phi nangne ba phin dup sngewthuh ïa kane ka lieng kaba nyngkong ka jong u Petros. Ngin ïa kren tang ïa u Petros mynta ka sngi. Ha kane ka lieng kaba nyngkong phi ïohi, nga ai kyrteng ïa kane ka lieng. Sngap ha, nga ai kyrteng ïa kane ka lieng kaba nyngkong, ka lieng jong ka jingkhot ka jong U Blei. Ka dei kane ka lieng kaba donkam tam ïa une u briew. Lada khlem kane ka lieng, un ym poi shano shano ruh. Un dei u nongtong dohkha, un shong beit hangne pung Genesaret, un dei u riew paidbah, u riew madan, un dei beit uba im kumto bad ym don record, ym tip ruh ïa u. Hynrei dei kane ka lieng kaba nyngkong kaba pynlong ïa u ba un dei u briew bakhraw. Haleluia. Ong lang haleluia. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, uwei pa uwei u briew bakhraw ha ka jingshakri Blei u dei uba don ka jingsdang kaba dei. Ong lang amen ïa kata. Lada phi don ka good starting, lada phi don ka jingsdang kaba dei, phin sa poi ruh sha ka good ending, sha ka jingkut kaba dei. Ong lang amen. Compare wat lada ki don ki rough road ha ka jingim. Hynrei lada phi don ïa ka jingsdang kaba dei, phin ïohi, phin poi beit shaba dei. To ngin ong lang amen. Haleluia. Na kata ka daw nga kren ïa kane mynta ka sngi ha ka jingshisha ka dei ka jingkren kaba donkam ïa baroh. Bad nga da kwah ba ngan da kren bha ïa kane. Kane ka dei ka lieng jong ka jingkhot ka jong U Blei ïa u Petros. Nga pule mynshuwa, nga la ju kren ïa kane bun sien. Lehse kumba nga ong biang ngan ym kren shuh shibun. Hynrei nga shait ong barabor ïa kane ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba u Petros u ïakynduh. Hynrei ynda nga pule bha, kam dei kaba nyngkong. Namar lada phi pule na ka lynnong kaba 4 shakhmat, U Jisu u la leit pynkhiah ïa ka kiaw kurim ka jong u Petros. Nga nud ban ong u Petros u la ïohi ïa ka kiaw jong u ba ka don ka jingkhih shoh kaba jur. Bad hadien ba U Jisu u rung ha ïing, u pynkhiah, u kren ïa kane ka kiaw kurim ka jong u Petros, bad u beh ïa kato ka jingpang khih shoh, ka khiah hangto hi, bad hangto ka shakri u, nga nud ban ong ka la ktah ïa u Petros. Amen. Bad ha kane ka lynnong kaba 5 ka ïathuh ba U Jisu u leit shane shapoh ka pung Genesaret ryngkat bad ki paidbah kiba bud ïa u, ynda u poi u lap u Petros u dang sait ïa la ki jar. U khlem ngat dohkha baroh shi miet. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, lehse kane kan ïadei ïa ki katto katne ngut ha kane ka por, ne ïa baroh ngam tip. Namar kane ka ïadei ïa nga, nga ngeit kan ïadei ïa phi kiba kham bun. Phi tip ne em, ka jingkhot kaba shisha ka jong U Blei kam wan ha ka por ba phi don hapoh ka office kaba hajrong bha. Ka jingkhot ka jong U Blei ka wan ha ka por kaba phi don ha ka jingduh jingkyrmen. Ong lang amen. Ha ka por ba phi long desperate. Ha ka por ba phi don ha ka jingim kaba kulmar. Ha ka por kaba ka jingim jong phi kam sngewthuh sngewthaw. Nga ïohi ba u Petros u ïoh ïa ka calling ka jong U Blei dei ha ka por ba u don ha ka jaka kaba kulmar tam. Katno ngut phi ainguh ïa U Blei ba U Blei u wan wad ïa ngi ha ka por kaba ngi kulmar tam? Haleluia. Balei phim ong amen ïa kata ka ktien? Ngam ju lah mutdur ba U Blei un wan wad ïa nga kum ha katu ka por. Ha ka por kaba nga don ha ka jaka kaba long worst tam jong ka jingim, dei ha kata ka por ba nga shem ïa U Jisu Khrist. Bad dei na kata ka daw nga pule ïa u Petros, dei ha ka por kaba u kulmar tam, namar u im da kaba tong dohkha bad u khlem ngat dohkha, u long, lah ban ong noh, u duh jingkyrmen, u kulmar na ka jingim. Ynda U Jisu u wan, u pan ïa ka lieng jong u, u shu ai la ka ai. Bad ynda U Jisu u ïeng kren ktien ka jong U Blei, ynda la dep kren ka ktien jong U Blei ka rung sha u Petros. Bad na kane ka jaka, sngap ha ngan kren ïa kane. Na kane ka jaka ynda u sngap, ka Baibl ka ong, U Jisu u ong ïa kane ka ktien, u ong, ynda u la dep kren, u hiar na ka lieng, u ïeng ha ryngkew, u ong ïa u Petros kane ka ktien, u ong, shim biang ïa ka jar jong me. Ñiad biang ïa ka lieng jong me sha bajylliew. Pynhiar ïa ka jar. Hangta men ngat ki dohkha. U Petros u ïathuh, u ong, Trai, nga la ïaleh shitom baroh shi miet, hynrei ei ei nga khlem ngat. Hynrei namar ka ktien ka jong me ngan pynhiar ïa ka jar. Bad haba u leh ïa kata, u ïoh ïa ki kambah. Haleluia. Ong lang haleluia. Peit, ngan kren ïa kane khyndiat khnang ba phin ïoh jingshai. Kynmaw, phin ïohi barabor, kane ka dei kaba lehse don na pdeng kiba bun phim sngewthuh. U Blei, nga ïohi hangne, u leh ïa kane kawei ka kam ban pynphai ïa u Petros sha ka jingkylla kaba mut. U leh da ka kambah. Sngap ha mo ïa kata. Namar U Blei, haba u leh bha ïano ïano, u kwah ba katu ka jingleh bha jong u, ka dei ba U Blei u don ka plan ba kitu ki briew kin phai sha U Blei. Ong lang amen. U Petros u sa phai sha U Jisu. Sngap ha, u sa leit dem khohsiew ha ki kjat jong U Jisu Khrist. Dei ynda u ïohi ba la ngat ïa ki dohkha ka bym lah long. Bad ynda u ïohi ïa ka miracle kaba U Blei u leh, ka ktah ïa ka dohnud jong u, u shem ïa U Jisu Khrist. Peit, ngan pule ïa phi na ka Baibl, na ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 2. Ngan pule na ka dkhot kaba 4, ka ong ïa kine ki ktien: Ne men ïaw-beiñ ïa ka jingkynrei, ka jingbha, ïa ka jingsbun, bad ka jingïaishah, bad ka jingshah slem ruh ka jong u, khlem da pyrkhat satia ïa kata ka jingsbun ka jong U Blei, ba ka thew ban ïalam ïa me sha ka jingkylla kaba mut. Don na pdeng jong phi hangne mynta ka sngi, U Blei u leh kam bah ïa ka jingim ka jong phi. Haleluia. Nga kwah phin ong haleluia ïa kata. Don na pdeng jong phi, phi mad ïa ka miracle ha ka jingim jong phi. Kynmaw, peit bha ba katu ka dei ka signal ka bym dei ba U Blei u leh shiliang ïa phi, hynrei u kwah ïa phi ba phin shakri bha ïa U Blei. Haleluia. Phi tip ne em, u leit wad ïa u Petros ha ka por kaba u duh jingkyrmen. Ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi barabor ka dei ha ka por kaba ngi don ha ka jingduh jingkyrmen. Amen. Bad haba u wan wad ïa u Petros, u shem ïa u ba um ngat dohkha, u leh da ka kam bah. Balei? Namar ka kam bah ka ïalam ïa u briew sha ka jingkylla kaba mut. Amen. To ngan kren kaba kham donkam. Sngap ha. Phi, ynda haba u kylla kaba mut hangne, phi lap ba u Petros u dem khohsiew ha khmat jong U Trai. Ka wan ka jingpynkynduh, U Jisu khlem kren jingkylla kaba mut, hynrei u shu leh ka kam bah. Amen. Khlem ong kylla ba mut Petros, me la long, me la leh pop, me leh em ta em. Hynrei u shu leh da kaba bha. Bad kata ka jingbha ka jong U Blei ka ïalam ïa u Petros ba un sngewthuh ïa ka jingkylla kaba mut. Haleluia. Bad phi ïohi u dem khohsiew shyiap. Bad ynda u dem khohsiew shyiap u ong ïa U Jisu, Ko Trai, khie leit noh na nga, naba nga nga dei u briew ba pop. Phi tip, ngan ong ïa phi, kane ka dei ka point kaba nga shait kren man la ka por naduh ba nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka Grace Worship Center. Ngam tip phi shait kynmaw ne em ba nga shait ong ïa kane ka ktien. Uwei pa uwei u briew uba kwah ban shakri shisha ïa U Blei, shynrang ne kynthei, wat leit sdang namar ba phi ïakynduh jingeh. Ong lang amen. Wat leit sdang namar kano kano ka daw. Nga kwah ba phin sdang nangne ba phi da mad ïa ka jingktah kaba shisha ka jong U Blei. Haleluia. Nga la ong mynne ka jingsdang kaba dei kan ïalam ïa u briew sha ka jaka kaba dei. Amen. Ong lang amen. Ngan ïathuh ïa phi, kane ka dei kaba nga ngeit da ka dohnud jong nga baroh, kaba nga mad ha ka jingim jong nga baroh. Ba hadien ba nga shem shisha ïa U Jisu Khrist, bad ba nga da sngewthuh shai ïa kata ka jingktah bad ïa kata ka jingkylla kaba mut kaba shisha kaba shapoh jong ka dohnud jong nga, nga ïohi ba kane ka dei kaba ktah lut ïa ka longrynïeng, ïa ka jingim, ngan ong noh, ïa ka jingim jong nga baroh kawei ka dei kaba pynkylla lut, ka dei ka sngi kaba nga ïashem ïa U Trai. Ong lang amen. Nga shait pynlait ïa ki briew kiba shakri ïa U Blei, ki bym da sngewthuh bha ïa kane ka sngi. Bad nga kwah mynta ka janmiet ba phin sngewthuh shai ïa kane kaba nga kren. Ngam da ong eh ba don ki briew kiba tieng ba ki ong, ni pastor, phi te phi kynmaw mynno, kylla ba mut mynno. Nga shah ngan ong ïa phi, ym da donkam ba phin kynmaw ïa ka sngi. Hynrei kawei phi dei phin don ka sakhi kaba im ha ka dohnud jong phi ba U Blei u la ktah ïa phi bad phi la mad shisha ïa U Jisu Khrist. Haleluia. Ong lang haleluia. Da don kum kata ha ka jingim jong phi. Namar kata ka ktah sha bymjukut. Amen. Namar ïa uba khlem da ïakynduh Blei ha ka pyrthei, un ym ïakynduh sha bneng. Ong lang amen. Uba khlem shem ïa U Jisu ha kane ka pyrthei, un ym shem ïa U Jisu sha lyndet. Amen. Bad ka jingshakri Blei baroh, ka jingkhot ka jong U Blei, ka dei na kane ka liang kaba nyngkong kaba u Petros u ïakynduh, ka dei ka sngi kaba u Petros u kylla lut baroh khoit ka rukom jingim jong u. Ka dei ka jingkhot kaba khraw palat. U ngat ïa ki dohkha u ong, Trai, khie leit noh na nga, nga dei uba pop. Bad U Jisu u ong ïa u Petros, Simon, me dei u nongtong dohkha. Naduh mynta ka sngi men long u nongtong briew. Ka dei ka calling ka jong U Blei. Haleluia. Nga kwah phin da ïoh ïa kane ka ktien. Kane ka dei ka liang jong ka jingkhot kaba kyrpang ka jong U Blei. Ong lang amen. Lada U Blei u la khot ïa phi, lada U Blei u la khot ïa nga, wat ju sheptieng ïa ka jingim jong phi. Ong lang amen. Wat nym khih jingmut ïa kaei kaei ruh. Haleluia. Ong lang haleluia. Nga da thikna bha haba nga shakri ïa U Blei ha kane ka pyrthei. Ba nga da thikna 100% ba U Blei u da pynim ïa nga. To ngin ong lang amen. Nga da thikna ba U Blei u da khot ïa nga ba ngan shakri ïa U Blei. Haleluia. Ong lang haleluia. Ngan ym kren eh ïa ka calling mynta ka sngi, hynrei nga shu kwah ba ngan ïathuh ïa phi. Nga da thikna ba nga da ïashem bad U Trai, bad nga da thikna ba U Blei u khot. Bad kane ka liang kaba nyngkong kaba u Petros u ïakynduh bad U Jisu, ka dei ka liang jong ka jingkhot ka jong U Blei. Bad phin da pule lut ïa kane hadien ba U Jisu u ong ïa u Petros, Simon, naduh mynta men long u nongtong briew. Phi ïohi ka Baibl ka ong kumno ha ka dkhot kaba 11? Ynda u la lah wallam pat ïa ka liang sha ryngkat u. To ngin ong lang, ong u la ïehnoh ïa kiei kiei baroh. To ngin ong lang da ka sur kaba jam, ong u la ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Ki la bud ruh ïa u. Phi, ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi ka dei ba haba U Blei u khot, u khot ha ka por ba ngi duh jingkyrmen. Tang ba haba u khot u leh da ki kam ba ha ka jingim jong ngi. Amen. Nga ka por ba U Blei u pynim ïa nga, ka marsien kylla ba mut, kaba nyngkong eh ka kam ba kaba nga ïoh, nga ïoh khia na ki artylli ki jingpang kiba ngam lah shuh. Bad kata ka pynlong ïa nga ba ngan pyrkhat ïa ka jingïeit jong U Blei. Bad sha ngan pyni ïa phi hangne, ynda hadien ba u Petros u ïoh ïa kane ka ktien ba U Jisu u ong, naduh mynta men long nongtong briew. Ka Baibl ka ong da la lah wallam ïa ki liang sha ryngkat u, ïa ki dohkha u ïehnoh, ïa baroh kato baroh khoit. Ka Baibl ka ong u la ïeh ïa kiei kiei baroh, u la bud ïa U Jisu Khrist. Kynmaw nga kren ïa phi kiba la wan jingïaseng ne barabor. ba lada phi kwah ban ïaid shakhmat, phi dei phin jop ïa kane ka liang kaba nyngkong. Kane ka dei ka liang kaba u Petros u shaniah. Kane ka dei ka liang kaba ïarap ïa ka jingim jong u. U kamai ja da kane, u im da kane. Kane ka dei ka livelihood ïa ka jingim jong u. Hynrei hadien ba u ïoh ïa ka jingkhot na U Blei, ngam hikai mynta ka janmiet phin ïeh ïa ka kam ka jam. Hynrei kane ka dei ka liang kaba u shaniah baroh shi jingim. Naduh kane ka sngi u ïehnoh ïa kane ka liang. Phi tip ka thaw aïu kane? Kane ka mut ba baroh shi jingim ngi lah ban shaniah hangno re hangno. Hynrei naduh ba ngi ïoh mad shisha ïa U Jisu Khrist, to ngin ym buh jingshaniah hangno hangno ruh. To ngin buh ka jingshaniah ha U Trai. Haleluia. To ngin ong shisien, ong, ki la ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Ka dei ka jinghikai mynta ka janmiet ba nga ma phi ruh, to ngin ïehnoh ïa kiei kiei baroh kiba ngi shaniah. To ngin shaniah lut ha U Trai. Haleluia. Ong lang haleluia. Nga kwah phin ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Wat ka jinglong barim jong phi, to ngin ïehnoh baroh, namar ngi tip ba U Blei u la pynim ïa ngi. Amen. Ong lang amen. Ngan ym pynslem ïa kane ka liang kaba nyngkong, namar baroh phi la ju ïohsngew. Ynda u la dep pass ïa kane ka liang kaba nyngkong, u bud ïa U Jisu Khrist. Ynda u la bud ïa U Jisu, nga kwah ngan da kren bha ïa kane ka liang kaba ar. Ynda u la bud ïa U Jisu, shong liang beit. Sngewtynnat ïa ka jingshakri Blei kine ki apostol. Ba U Jisu u khlem ïalam ïa ki shapoh ka theological seminary. Wat la ngam beiñ ïa kata. Amen. U khlem ïalam ïa ki sha kino kino ki Bible school kiba heh. U ïalam ïa ki ha kine ki jaka. Bad ka jaka pule ïa u Petros hi ka dei beit ka liang. Ong lang amen. Oh, ka liang ka dei ka jaka pule kaba best palat. Haleluia. Haleluia. Ong lang haleluia. Bad phi ïohi hangne, ynda u la ïalam, u la bud, u la ïeh ïa kiei kiei, tang ba ka liang te hap shong beit. U Jisu u leh kam bah da kaba bsa ïa ki 5000. Ynda la lep leh kam bah, ha kawei ka sngi U Jisu u ong ïa kine ki ktien, ka lynnong kaba 14, dkhot ba 22. Kumne kumne ruh U Jisu, Mathaios ka lynnong ba 14, ka dkhot ba 22. Kumne kumne ruh U Jisu u la kyntu ïa ki synran jong u ban kiew halor kata ka liang bad ban leit noh ha shuwa jong u sha shiliang, katba u dang pyllait noh ïa ki paidbah. Te haba u la pyllait noh ïa ki paidbah, u la kiew sha u lum uwei u briew ban duwai. Bad haba ka la jan miet ruh u la don hangta uwei u briew. Hynrei mynta kata ka liang ka la don hapdeng ka duriaw, ïa kaba la pynkhih eh da ka jingat phyllung, kaba ka lyer ka la beh pyrshah. Te ha ka jingap miet kaba saw U Jisu u la leit sha ki, u da ïaid halor ka duriaw. Haba kita ki synran te ki la ïohi ïa u ba u ïaid halor ka duriaw, ki la sngew kyiuh eh, ki da ong, ka long ka rngai, te ki la lynñiar na kaba sheptieng. Hynrei U Jisu kumne kumne ruh u la kren ha ki, u da ong, to sngewshlur, dei ma nga, to wat sheptieng. Nga kwah ïa kane ngan da kren bha mynta ka sngi. Haleluia. Haleluia. Lada phi la dep jop ïa ka liang kaba nyngkong, kane ka liang kaba ar phin hap ïakynduh beit. Bad ym don uwei ruh hangne uba lait na kane ka liang kaba ar. Amen. U Jisu u leh kam bah, ynda la dep leh kam bah, u ong ïa ki synran, khie shong liang hi ma phi. Ngan ym leit lang. Nga kwah phin ïa shong hi. Bad u kwah ban hikai ïa u Petros ha kane ka liang kaba un shong hi. Kane ngan ong pyrshang jong phi, phi sngewtynnat teng teng haba phi ïoh biang ïa kaei kaei kaba rim kaba phi la ïehnoh. Mano ba phah ïa kata? Dei U Jisu. Ngam tip dei da kato ka liang kaba u la bret ne u shna da kawei, ngam tip. Tang ba U Jisu u ong, mynta ka sngi nga don ka kam kaba kham kyrpang, nga dang dep leh ïa kine ki kam bah, na kata ka daw ngam pat long leit lem bad phi, shong hi. Leit sha shiliang. Bad hangne ka dei ka jinghikai kaba ngan kren kaba long practical, kaba nga bad ma phi ngim lah kiar na kane ka liang. Haleluia. Haleluia. Lada ngim pat pass ïa kane ka liang, nga nud ban ong ngin dang shong liang sah. Amen. Kane ka dei ka liang kaba U Jisu u shah ïa ki synran ba kin shong. Bad lada ki shong kane ka liang phi, ngan ïathuh ïa phi, peit shane sha nga. Peit kane ngan ïarap ïa phi. Phin da dep jingïaseng heh. Ynda phi ïoh ban leit shong liang. Pynnoh kjat hawa. Rah bad kito ki 12 tukri kiba tam. Ka jingsngew pyngngad ka bym tip shuh. Nalor nangta une U Jisu u khlem don lang. Ka shait sngewtynnat lada ym don nongïalam teng teng. Ne phim ong amen ïa kata. Shait don kato ka freedom. Ba phi ïoh ban leh katba phi mon. Bam katba mon kato ka dohkha. Ñiah katba mon kato ka liang. Jisu um don. Best ba um don. Ong lang sa amen. Ngan ong na pdeng jong phi ynda por phi dang khynnah, ngi dang khynnah, tang shu ong i mei papa ngin leit jingleit. Ngan ïathuh ïa phi sha skul shuwa ngi la ïathuh paralok. Ba kin leit jingleit. Bad mar shu leit jingleit ma ki ngan ïathuh ïa phi. Ïa ngi ka dei ka freedom. Bad ha ka sngi kaba ki ong ki la dei ban wan. Ngi rung biang ha jail. Ym dei ba ngi isih ïa i mei papa. Hynrei teng teng ka don ka jingsngew kylluid. Amen. Ngi ïoh ban bam katba mon. Leh katba mon. Petros bad ki synran ne shong liang. Ïathuh khana ïano phi tip. Ïa ka kam ba kaba jia mynnin. Dei ma nga ba sam. Kop beit. Ha ka por ba nga dang bat ka nga ïoh tang ka shah ka kti. Tang ma ka por ba nga sam ïa uwei u briew mar shu ai ïa u. Ka heh kynsan. Lehse don ki ban ïa batai stad. Dei ma nga. Ngi na wai jingïaseng phi, phi shait lap barabor ka nga ka shait mih. Ne phim ong amen. Dei ba pynïaid ma nga kito ki kali ki khlem block. Balei phim ong amen. Phi kine ki dang shu dep kato kawei na ki rally kiba heh ba 5000 tang ki rangbah. Kam dei kaba rit ka jingïaseng. Amen. Hynrei U Jisu u dei U Blei, u dei U Nongïalam, u sngewthuh, u kwah ïa ka ban train ïa u Petros kyrpang hangne bad u phah ba kin shong liang. Ynda shong liang phi ka jingsngewbang, ka jingsngewpyngngad ban shong liang. Nalor hangne ki dei ki nongñiah liang suda. Phin da leit jingleit bad ki briew kiba ïa ñiah kali lut baroh ka suk. Tang ba teng teng ruh ka jingïabatai ka kham jur. Ong lang amen. Phi ngan ïathuh ïa phi. Baroh hangne ki dei ki nongñiah liang. Baroh 12 ngut kine ki dei ki expert ïa ka duriaw. Kam don jingtieng ei ei ruh ïa ka liang namar ba ki dei kiba im hangne. U phah U Jisu ban shong liang. Phi tip ka don ka por ngi shakri Blei, ngi la kohnguh ïa U Blei, ngi ïaid bad U Blei. Ka don ka por ba U Blei u pyllait ïa ngi. Haleluya. Haleluya. Ka don ka por ba U Blei u pyllait ïa nga bad ïa phi ba ngin ïaid hi. Bad phin ïohi ka daw baroh ym dei ba u ïeh. Hynrei u kwah ba ngin experience ïa ka jingim. Bad um shah ba ngin ïaid shakhmat lada ngi khlem ïakynduh eriong ha ka jingim. Wat la ong ngi don jingngeit katno katno, ka eriong kan wan beit. Ngan ym compromise ïa kata. Nga la ju kren ïa ka ktien ka jong U Blei mynshuwa bad baroh shi katto nga shu pynbeit. Ne phim ong amen ïa kata. Baroh shi katto phew snem mynshuwa nga ong beit ïa ki briew, wan sha U Jisu phin ïoh ka jingim kaba suk. Wan sha U Jisu phin ïoh lut ïa kiei kiei kiba phi donkam. U ïa wan shisha. Ai nguh ïa U Blei ba ki wan. Haleluya. Nga ruh nga wan sha u Jisu, dei ba U Blei u ktah ïa nga, tang ba hadien katto katne bnai, katto katne snem, nga ïoh ka jinghikai ba nga ynda wan sha u Jisu, ngan ïoh lut ïa kiei kiei, nga i kumba u kñi lut pynban kiei kiei baroh. Ne phim ong amen ïa kata? Phi, nga kwah ngan pyni ïa phi hangne, ynda u pyllait ïa kine, u kwah ba kine experience kiei, shu kynsan mynmiet. Shu mih ker ïong nangno khlem sngewthuh. Mih eriong khlem tip. Kano kano pdeng jong phi, dang bad ka pyrthei ym ju don eriong. Ym ju don mynut ban ong amen ïa kata, kham bun. Ynda la shakri Blei ki mih ki eriong kiba bun. Bad da mih eriong phin ïohi ki experience jong ngi ïa ki eriong ki la don lypa, ngi pyrshang ban attempt ban pynjai jai ïa eriong. Pyrshang lada mih eriong jong ka jingkyrduh, ngi pyrshang da ki lun. Ym don ba ong amen, ngan kren lut mynta ka sngi. Ong lang amen. Ynda don ka jingkyrduh kam kyrduh jam, phi sdang da ka lynti jong phi hi ba phi leit mane minister. Ym don ba ong amen ïa kata. Don kiba shakri ïa U Blei, phi sdang da ka lynti jong ka jingpynbam pisa. Bad ynda haba mih ki eriong jong ka jingeh ha ka jingïaid lynti, ngi pyrshang ban attempt da la ka jong ka jinglah. Ynda wan ki jingpang, ki jingngeit bieit kiba rim ruh ki dang ïa support katto katne. Ym don ba ong amen ïa kata. Ong kham jam sa amen. Nga ïohi ba kiei kiei kiba rim ki bun lang bad ki pyrshang ïa ka ban ïa knieh jaka lang haba don ki eriong. Amen. Kynmaw ka por ba nga dang ïaid ïa kane ka jingim, nga kwah ban ïoh jingkyrkhu ka jingim. Namar nga peit ki khun ki la sdang ban heh. Wan uwei u briew hapoh office, shong bad nga, ba nang ba stad kren da ka phareng, ka English ruh kaba shyrkhei. Nangta da u sei ki kot, nangta u batai ïa nga, nangta u pyni ïa nga ba dei ban leh kumta, ynda phi leh kumta kan sa long kumta. Shiphang nga long kumba shoh bieit. Bad nangta da nga kylli jingkylli, u plie sa kiwei ki kot, kot ruh ba rem ba rem. Nangta da u plie, nangta kumno ban leh ban join ïa kata ka kam kaba long ka, mo, kaba dei ka kynja company kawei kaba heh bha, kaba haduh mynta ka dang ïaid. Bad nangta da nga shong nga pyrkhat, nangta ani nga la sngewbang, nangta u ai sa ïa nga katto katne ki tiar ruh kiba rem. Nangta da nga peit tang ka toothpaste ruh ngam ju kham ïoh kum kato. Bad nangta da nga la sdang ngeit, bad nangta da nga la sdang ban ïakren, kum lashai ruh nga la don interest wan biang. Bad nangta la shisngi ruh wan biang, nangta da ngi la ïaid, nangta da ngi la ïakren, nangta da nga la sdang, u la sdang ai ki kot ruh ba ngan study ha ïing, kumno ba ngan approach ïa ki briew, kano rukom ba ngan leh, nangta nga la sdang pule, nangta nga la sdang pule jingmut, nangta nga poi ha office ruh, ka first hour jong nga ba nga shong hapoh miej, kam dei ba nga trei kam office, ka dei ba nga study ïa kata. Bad nangta nga pule, nga sngew ïahap, ba nga peit ani, nga ong ki shyrkhei, ha kawei ka sngi nga kum pyrkhat kumno re kumno. Nga ngeit ka dei na u Mynsiem jong U Blei kaba ong, me la ju study kumno ïa kumno ban jop ïa ki briew sha ki hima ka jong U Blei. Ne me study kane men jop ïa ki briew, men ïoh pisa. Ka wan kum kata ka ktien, ka wan jingsngewrem, nga khot ïa uta u briew. I'm so sorry, brother, ngam treh shuh ban continue kane. Nga ong, me tip nga shakri ïa U Blei. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ngam kwah ngan pynleit jingmut kine ki principle kiba me ai na kine ki jingthoh jong me, ka lah ban ïadei ïa me, hynrei nga kam ïadei namar nga don da ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ïeh noh, nga bret noh hi baroh, nga khlem treh ïakynduh shuh hi ruh, bad nga khlem ïakynduh shuh hi. Bad ngan ïathuh ïa phi, teng teng kiei kiei kiba rim ki shait wan ban ïarap ïa phi ha ka por ba phi don ha ka eriong. Check bha ïa ka jingshakri Blei. U Blei u ïeh beit, u peit ïa phi ha ka eriong, phi leh kumno, nga ïohi u Petros ong, mem nang ban leh kumta. Leh kumta. Namar baroh ki dei ki expert, phi tip ne em? Lada phi expert katno katno ruh phin fail. Namar U Blei u kwah ban train ïa phi. Hallelujah. Haleluya. Baroh shi miet khlem thiah, shi khun eriong, nga tharai tu ki dohkha baroh khoit kiba ïoh da ka kam ba la bret lut namar ba ïoh ka ngam. Ne phim ong amen ïa kata? Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ka don ka jingsheptieng, ka don ka jingïaleh. Sa kawei de kaba kham tieng shuh shuh ka dei, ynda la jan shai ha ka jingïap miet kaba saw, shu ïohi kynsan ïa u Jisu. Tharai u riam lieh ne um riam lieh ngam tip. Tang ba ynda ba phi khlem thiah baroh shi miet ryngkat bad ka jingïaleh, ynda phi ïohi shuwa ban shai ïa u briew ba u ïaid halor um, phin da riewblei katno katno ruh. Balei phim ong amen ïa kata? Phin da kynja mynsiem katno katno ruh, ka jingsheptieng kan don beit. Bad kine baroh 12 ngut ki ïa shong, ki ïa ïohi, ki ïa ong ka ksoit. Ïano? Ïa u Jisu. Phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi. Ngan ai ka point kaba donkam bha ba nga kren ïa ka liang kaba ar. Ngan shong slem hangne namar nga don shibun kiei kiei ban kren. Phi tip, kane ka liang kaba ar, nga ai kyrteng ïa ka, ka dei ka liang jong ka jingngeit Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Ka liang kaba nyngkong nga khlem kren jrong namar ka dei ka liang jong ka jingkhot kaba nyngkong ka jong U Blei. Hynrei lada phi mut ban ïaid shakhmat, phin hap kiew kane ka liang kaba ar. Bym don uwei ruh ba lait. Wat leit shong da ka jhat, da kane ka liang beit. Ong lang amen. Don kiba hap shong da ki phew snem. Bad don hapdeng jong phi hangne phi dang shong kane ka liang haduh mynta ka sngi. Tang ba lada ka dei ka liang kaba U Blei u phah, kan ym kylla, haleluya. Phin ym ïap jyllop, ong lang sa amen. Ong sa shisien amen. U Blei um ju plan ïa ngi ba ngin ïap. U kwah ban pynshong liang ïa ngi, ban train ïa ngi ba ngin jop ïa ka eriong. Haleluya. Ong lang haleluya. Bad hangne ki synran ki la sngew kyiuh. Namar ki ïohi u Jisu u ïaid halor um kumne beit. Ma ki ki shong liang, la jan ïap baroh shi miet. U khlem um, khlem liang, ka mut ba dang halor um, um lei lei. Sha ngan pyni ïa phi kane ka por. Ynda ki la sngew sheptieng, u Jisu u pyrta da ka ktien kaba jam, u ong, wat sheptieng, dei ma nga. Haleluya. Haleluya. Lada ngan pynjrong ma nga, nga leh khnang. Ong lang amen. Nga ïeh khnang ïa phi. Nga wan ïaid khnang halor jong kane ka duriaw. Namar nga kwah ngan hikai ïa ka jingngeit. To ngin ïa ong lang amen. Haleluya. Ong lang haleluya. Ong, nga ngeit mynta ka janmiet ngin ïa leit sha kaba kham jylliew jong kane ka jinghikai. Sngap bha. Phi tip ne em, nga kwah ngan ong ïa phi. U juh te u Jisu. Peit, peit bha shane, ngan kren biang ïa kajuh hi. U Jisu, u juh te une u Jisu. Ïaleh kam bah lang. Thiah lang, bam lang, ïaid lang. Nga la dep kren mynta katto katwei ka taïew ba U Blei, u Jisu um kwah ïa ngi ba ngin ïohi kumjuh ïa u Jisu. Lada phi kwah ban ïaid jingngeit, sngap bha, kane ka kham jylliew ïa phi khyndiat. Lada phi mut ban ïaid jingngeit, ka jingngeit kam dei kaba matlah. Ong lang amen. Ym ju don jingngeit kaba matlah. Ngam tip haduh katno phi lah ban ïoh kem ïa kata ka ktien, hynrei ka dei ka ktien kaba kham jylliew. Ka jingngeit kam dei kaba matlah. Kam dei phi ong beit shu khapbrip beit, shu ïaid la ka ïaid. Ym dei kumto. Wat leit risk ïa lade shato phin ïap jyllop. Ong lang amen. Don ki briew kiba hikai jingngeit, kiba shu hikai ba pynroi dei ban ïaid. Ka jingngeit kam dei kumta. Phi tip kaba nyngkong eh ka jingngeit ka dei, ko haduh katno kumno phi ïohi ïa u Jisu Khrist. Kata ka dei ka jingngeit. Kumno phi ïohi ïa u Trai. Lada phi ïohi ïa U Trai ba u shong lieng, wan na ka liang, biang beit. Para lieng de. Hynrei mynta U Jisu um dei ujuh uba phi ïohi. U wan ïaid halor jong ka duriaw, u pyni ïa ka jinglong kaba shisha jong u, ba ka duriaw ka eriong kam lah ïa u. Amen. U ïaid ha ka jaka kaba ki synran kim lah ban ïaid. Na kata ka daw mynta ka janmiet ngi don ïa uta U Blei. Haleluya. Haleluya. Sngap ngan pyni ïa phi nangne. Nga thoh hangne ba ka jingïohi ïa U Jisu ha kawei pat ka rukom ka dei kaba donkam ïa ngi lada ngi mut ban ïaid jingngeit. To ngin ong lang amen. Haleluya. Phi tip ne em, lada phi ïohi ïa U Jisu, peit shane ngan pyni ïa phi. Lada phi ïohi ïa U Jisu tang ha ka level jong ka jingpynim, phin ïoh jingpynim. Hynrei lada phi ïohi pat ïa U Jisu ha ka level kum u nongleh kam bah, phin ïohi ki kam bah kin jia. Haleluya. Lada phi ïohi ïa U Jisu ha ka level ba u dei uba kyrkhu, phin ïohi ka jingkyrkhu. Hynrei lada phi ïohi ïa U Jisu ha ka rukom kum U Blei uba don bor, phin ïohi ba kaei kaba ym lah bad phi ka dei kaba lah bad U Blei. Ong lang haleluya. Ong lang haleluya. Nga ïohi kane ha ka jingïaid lynti jong nga ba pleng ka rukom ïohi ïa U Jisu ka ïapher. Ha ka jingshisha lada nga kren ïa kane ka jingïohi ka dei kaba donkam. Phi, ka jingïohi phi ka dei ha kaba kynja mynsiem ka donkam haduh katta katta. Nga ïohi ba ka lynti jong ka jingngeit ka dei katkum ka jingïohi. Shah ngan shu ïathuh ïa phi, i barit ba i experience. Ha ka por ba ngi dang long jingïaseng hangtai hapoh, ngi la ïa khap ngiah, ngi ïa wad jaka ba ngi ïoh ïa kane ka hall. Nang ngi wan rung nyngkong ïa kane ka hall, nga peit kumto nangtei. Peit ïa kane ka hall nga ong, tep, ïa ki briew te mut ong kan ïa kine ba ïa treikam ruh mut. Ni ong da sngewbit mo. Tangba nga peit nangtei nga ong te ka la ïeheh ïa kane ka hall. Te nga pyrkhat nga ong, dap briew ïa kane. Te ynda ngi ïa pyrkhat ban thied shuki ruh, kine kiba ïatreilang ki kham ïohi jngai ban ïa nga. Ki ong, em phi wat thied tang 100 200. Phi dei ban thied kham bun ne. Nga ruh shu ong hooid. Te ïa thied. Ynda ïa pyndap ïa kane ka jaka nga peit ka shuki ka la bun palat. Bad ynda nga ïohi nga peit kumto nga ong tip, tip ne long jingïaseng ne, oi ban wan ngan ne. Lada dei tang nangne man nang biang mo. Shatu, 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 shatu. Hynrei ynda ngi la long jingïaseng nga ïohi ba ki briew ki dap hangne, ym dei tang ba dap ki shlei. Ha kawei ka sngi nga wan biang ne pat, ym da slem ruh, tang kumba katto katne bnai. Ynda nga ïeng biang nangne ban kren pat nga ïohi ba ine i jaka iba rit ka dei pat. Phi, kane ka jingïohi nga lap ïa lade, phi, nga lap ïa lade, nga shu share kane kum ka testimony. Lehse ba phin dup shem ïa kane. Pleng ka jingngeit ka jong u briew ka long katkum ka jingïohi. Amen. Bad kata kam dei tang ba phi shu ïohi ba shu ong kiwei. Hynrei ba phi da ïohi shisha. Haleluya. Phi, nga dei uba shait ïalam jingrwai mynshuwa. Ynda don jingïaseng heh ha State Central, ki shait khot ïa nga wat kiwei ki jingshakri ruh. Te ynda nga ïeng nangtei na State Central, ynda nga ïalam jingrwai, mynta nangto na jrong. Ani phi, nga ïohi ynda la dap lei lei briew hapoh bad shabar. Nga ïohi ka da heh shisha kato ka State Central. Te hadien katto katne phew snem ngam ju leit shuh hangto State Central, nga ju leit jingïaseng kumto. Ha kawei ka sngi ngi pynlong jingïaseng, nga leit hangto State Central, katba ki dang ïatreikam, ki dang ïadecorate, ki dang ïapynbiang. Nga ïeng na jrong stage, ynda nga peit ïa ka State Central, nga da long amazed, nga da phylla ruh. Ba nga ïohi ba ka rit haduh katto. Nga khot ïa uwei u paralok, nga ong kane ka hall ki khlem renovate em, ka khlem pynkylla ka, u ong em. Nga kylli uto ba leh sound, nga ong kane ka long beit kumjuh mynshuwa bad mynta, u ong hooid. U ong balei, nga ong nga ïohi ba kane ka stage ruh ka rit katne katne. Bad kane ka hall ruh balei ka rit katne katne. Nga kylli marwei marwei, kata nga ïaid shaneng sharum, nga ïaid shaneng sharum, nga peit kajuh hi, nga leit shaduh shadien. Ha kawei ka sngi nga pyrkhat, nga ong pleng ka shong katkum ka rukom ïohi na U Blei. Ong lang amen. Nga ïohi ba i rit bha ito i State Central. Haleluya. Mynnin ngi ainguh ïa U Blei, ngi don tu ka jingïaseng khynnah hangtei hapoh community hall Wahingdoh kaba la kham eh. Bad la ki la ïa dap ki khynnah to nga ai burom ïa ki nonghikai jingïaseng khynnah, phi lah ban wanrah haduh katto spah ïa ki khynnah, ka dei kaei kaei kaba khraw. Haleluya. Haleluya. Phi tip ne em, ynda nga shong to nga ïakynduh ïa kine ki paralok shadien. Nga ong katno kan ngiam kane ka hall. Te ki ong kawei ka ktien ki ong, kane ka hall da ka ngiam eh ruh 500. Te nga tang pyrkhat. Nga ong kane ka hall 500, imat ba nga la kren palat kylli shi kylli ki ong, eh trai da thep hatin 600. Te kata ka la pynduh mynsiem ïa nga. Nga kum pyrkhat ba ngin da ïoh shna ïing mane noh ma ngi. Ka mut ngim long shna kumto. Ka mut lai shah ïa kato ngin hap shna. Haleluya. Te nga pyrkhat ani wow lai shah ïa kato tynnia. Phi ka shong katkum ka jingïohi. Ong lang amen. Phi dei na kata ka daw nga kwah kane ka por ba phin sngewthuh balei ba U Jisu u wan ïaid halor duriaw. Hooid ngan ym kren, nga la dep ong mynta kato ka taïew ba nga kren ba u kwah ban hikai ïa ka pyrthei ba kynja mynsiem, hynrei hangne ngan ym kren kumta. Kaba nga kwah ngan kren ïa ka liang kaba ar ka dei ba U Jisu u pyllait hi ïa ki synran, u kwah ba kin ïohi shuwa ïa U Trai ba ka duriaw ka eriong kam don jingïadei bad U Blei. Ong lang amen. Bad u Petros ynda u ïohsngew ba U Jisu u ong, dei ma nga, wat sheptieng. Sngap bha mo, kane ngan ïarap ïa phi. Ong, dei ma nga, sngew shlur, wat sheptieng. Petros u dei u briew uba best phi. Um shu ong amen, haleluya. Um ong kumta na ka liang. U Petros u ong ïa kine ki ktien, lada dei ma me, nga trai ki ïa pyrta kumta. Namar ka eriong de. Amen. Ka jingsawa, ka jingïabeh. Nga trai u ong kumne, U Jisu ruh na jngai u ong, wat sheptieng, dei ma nga. Baroh ki ong, oh, dei Trai Blei. U Petros u ong kumne, lada dei ma me, nga kwah ngan da pynshisha. Hukum ïa nga ruh ba ngan ïaid lang kum ma me halor um. Nga sngewtynnat ïakynduh para ba biang. U Jisu u ong, wan. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi, ngi dei ban don ki nongïalam kiba nud kumta. Ym dei ban ong, mem pat san. Ngan hikai shuwa ïa me. Namar lada mem pat san, me shu kwah long kum ma nga, men ym pat long. Kynmaw U Jisu u ong beit ïa u Petros, wan. Kata ka dei kaba nga sngewtynnat ïa u Petros. Kane ka dei ka liang jong u Petros, ngan ong beit. Haleluya. Ka liang jong ka jingngeit. Te ngin ong lang amen. Phi tip u leh kumno u Petros, u ong beit, sho sharud. Haleluya. Phi, phin da mut ban ïaid shakhmat, phi hap ñiad sharud kham bun. Baroh kit kin ong beit te ïa u Petros, me ba shait leh shongshit. Me ba shait leh, me ba shait leh kloi. Amen. U Petros u ñiad beit sharud, u ong beit sho. Nga shait ïohi phi, ba ngi leh kumne ngi ong, bat sngewsih, bat ngan. Phi, teng teng ngi shu test. Ka jingngeit ka dei kaba phi ïaid, number one, katkum ka jingïohi ïa U Jisu Khrist. Number two, ka dei ba phi da sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba U Jisu u ong. Kam dei kaba matlah, to ngin ong lang amen. U jong, nga da ka jingngeit beit, nga da ka jingngeit beit. Shu, shu, wat leh jingngeit kumto. Ong lang amen. Phi dei ban da ïohsngew ba U Jisu u ong, wan Petros, wan. Bad kata ka sur ka sawa ka leit sha ka dohnud jong Petros, u ong wan. Mar syn wan rung kato ka ktien hangne ka lift ïa ka jingngeit. Haleluya. Haleluya. Nga kwah mynta ka sngi da phi don jingpang ha ka met, Ong, ngan ong beit kane kawei. Ringkoh. Haleluya. Lada phi ïohsngew ba U Blei u kren ei ei ïa phi, ong lang amen. Phin ïohi ka jingpang shimet kan kynriah. To ngin ong lang amen. Ong sa shisien amen. Phin ïohi kano kano ka problem kan ym lah da lei lei ruh. Lada phi da ïohi shai ïa U Jisu Khrist ha ka level kaba kham halor, bad lada phi da ïohsngew clear ïa ka ktien ka jong u. Amen. Bad hangne ynda haba u Petros u ringkoh, ngan ong biang sa shisien, u khlem leh kumne. Em. U ïar beit, u ïaid beit. Kaba nga sngewtynnat ka dei ba u ïaid de. Bad ynda u ïaid ma u ruh u khlem ngam. Tip u kop ne em, u leh ne. Tangba u ïaid. Phi tip u ïaid, ynda u ïaid tang khyndiat meter haba u ïaid, u khlem ngam. Tangba tang shiphang ka eriong ka dang don. Ka jingat phyllung ka dang khie kaba jur. U Jisu u ïeng beit. U Petros u ringkoh ha kata ka por. Nga kwah ngan ong ïa phi, da phi mut ban pyntreikam ïa ka jingngeit, wat leit pyntreikam jingngeit ynda la jai jai. Ynda la jai jai phi ong, eh, nga ngeit. Ka eriong ka don. Tangba ïohi ïa kane kawei ba U Jisu u don. Haleluya. U ïeng hajrong jong ka duriaw, u khlem lei lei. Nga tharai tang u shñiuh u her. To ka jaiñkup tharai ka her. Tangba um khih jingmut. Bad u Petros u hiar. Ynda u hiar u ïaid beit. Tang khyndiat meter ka Baibl ka ong, u ïohi ïa ka eriong. Ong lang amen. To ngin ong lang, u ïohi ïa ka eriong. Hangne ngan kren kawei ka ktien kaba nga ïoh jingshai. Nga lah ngan ong thymmai ïa nga. Kaba long jingkyrkhu, lehse wat leit sngew ei, ngan shu kren lyndet ïa ka. Ha kine ki sngi nga thiah kumto ha ïing. Nga pynleit jingmut ïa kane ka ktien kaba ong kumne. Ha ka shithi jong ki Hebru, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2. Da phi pule ka dkhot kaba nyngkong, ka ong, namar kata haba la ker tawiar ïa ngi da u lyoh ki sakhi katne katne. To ngin ïa phet ïa kane ka jingïaphet thong da ka jingïaishah, da kaba bret ïa ka pop kaba shait snoh ngi. Haleluya. Amen. Bad ka ong ïa kine ki ktien. To ngin ïa bud lang, ong, da kaba khmih sha U Jisu, u nongpynlong. Ong lang sa shisien, u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit jong ngi. Ong, nga thiah kumto, nga pyrkhat ïa kata ka ktien. Da kaba khmih sha U Jisu. Um shah ban khmih shano shano ruh. Ong, khmih sha U Jisu, u dei u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit jong ngi. Nga pyrkhat ïa kata ka ktien, nga ïoh kawei ka point. Bad ka kmen ka mynsiem jong nga. Namar ha ka lynnong kaba 11, baroh kawei ka kren shaphang ka jingngeit. Amen. Bad ynda ka kren shaphang ka jingngeit, phi tip ka kren ïano? Number 1 ka kren ïa u Noah. Number 2 ka kren ïano, phi tip? Ka kren ïa u Abraham. Ynda la dep ka kren khyndiat ïa u Jacob, bad hangto ka kren ïa u Moses. Bad hangto da phi pule ka kren ïa u Gideon, ïa u Joshua, ïa u Samson, ïa kito ki briew kiba khraw ba khraw. Bad nangta de ka kren ïa ka jingngeit jong kito ki briew kiba khlem pynpaw kyrteng. Kumno ba ki lait na ka waitlam, kumno ba ma ki lait na ka lawar ding, bad ter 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 ter, ynda ka la dep kren, ka ong ha ka lynnong kaba 12, dkhot ba nyngkong, ka ong, haba la ker tawiar ïa ngi da u lyoh ki sakhi katne katne. Ka mut kine ki briew baroh, ki riewkhraw jong ka jingngeit, ki la dep long ka sakhi ïa ngi ba ki ïaid da ka jingngeit. Amen. U ong, lada ngi mut ban ïa mareh ma ngi mynta, nga sngewtynnat palat ïa kata ka ktien. U ong, wat khmih sha u Abraham, wat khmih sha u Moses, wat khmih sha u Joshua, wat khmih sha u Samson, wat khmih sha u Gideon, wat khmih sha ki briew, khmih sha u Jisu. Haleluya. To ngin ong amen ïa kata ka ktien. Khlem shah ïa ngi ba ngin peit sha u briew. U kwah ba ngin peit beit sha u Jisu Khrist. Bad lada phi peit sha u Jisu, u dei u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit jong nga bad jong phi. Haleluya. Haleluya. Na kata ka daw mynta ka sngi nga ïeng nangne ban kren ïa phi ba kane ka lieng kaba ar ka jong u Petros ka dei ka lieng jong ka jingngeit. Bad ka jingngeit ka dei kaba ngi hap ïa kaba ngin pass ha kane ka jingim. Ka dei ka training ka jong U Blei ïa ngi. Sha ngan ong ïa phi, U Blei um shah ban pynkordit ïa phi, um shah ban pynjynjar ïa phi. Hynrei u kwah pat ban train ïa phi. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi ïakynduh ïa ka jingpang, U Blei u kwah ban train ïa phi ba phin ngeit ïa ka jingpynkhiah. To ngin ong lang amen. Ong sa shisien amen. Phi ïakynduh ïa ka jingduk, U Blei u kwah ban train ïa phi ba phin ngeit ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi ïohi hangne ynda haba u Petros u ryngkoh. Ngan hikai ïa kane khyndiat. Da u ïaid u khlem ngam. Hynrei ynda haba ka jingïohi jong u, u peit sha ki eriong, u ngam. Haduh mynta ka sngi katno ngut na pdeng jong phi, phi mut ban shakri ïa U Blei, phi peit palat ïa ka jingduna jong ki briew bad phin ngam. Mano ban ong amen ïa kata? Wat peit shano shano ruh. Hooid, ngi ki nongïalam ngi dei ban long ka role model, ngin ym rieh tyngan hangta. Ong lang amen. Ha ki liang kiba bun ngi hap ïa ka ban long ka nuksa. Amen. Tangba wat leit peit lut ïa ka jingbiang. Namar ym don ba biang. Ta ka daw ka Hebru ka sa ong, lada la ker tawiar ïa ngi da u lyoh ki sakhi katne katne, wat peit sha ki. Wat peit sha u Abraham, phi peit sha u Abraham te u don la ka jong ka weakness. Phi peit sha u Noah u don la ka jingtlot. Phi peit shano, phi peit sha u Gideon u don la ka jingbakla. Phi peit shano, phi peit shano. Ba u sa ong, khmih beit sha u Jisu. Haleluya. U nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit. Nga kwah ïa kata mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi. Te ngin ym ïa peit shano shano, nyngkong ngin ïa peit sha U Trai. Haleluya. Bad hangne phi ïohi ba u Jisu u train ïa u Petros ha kane ka liang kaba ar. Da kaba u shah ba kin ïaid hi, bad u shah ïa ka eriong, bad u ïeng hajrong jong ka eriong, bad u khlem shah ba un ïap jyllop. Sha ngan pyni ïa phi kane. Kane ka dei ka training kaba best palat ka jong u nongïalam. Haleluya. To ngin ong lang haleluya. Phi ïohi u Petros ynda u ïaid, u la ïaid ne, shiphang nga tharai shu beh ka lyer, wus. Shu khih kumne. Ngam tip ngam tang ba la khih. Ynda beh eriong te u peit u ïohi, wow. Ku wan katu ku waves ma. U sdang peit tu, bad ynda sdang peit ka wan jingtieng. Bad ynda ka wan jingtieng, u khlem ïohi Jisu shuh, u ïohi eriong bad u la sdang ngam. Bad ynda la sdang ngam, la sdang ngam, la sdang ngam. Ngan ïathuh ïa phi shu leh beit kumne. Wow, ngan sa ïap. Peit shane. U Jisu u khlem ong, me dep shuh to. Phi, nga ong ïa phi kane ka liang ka dei ka liang kaba U Blei u kwah ban train ïa u Petros. Amen. Phi tip u leh kumno? Ka Baibl ka ong u leit hajan jong u Petros u ong, ai kito ka kti ka jong me. Balei me rit ka jingngeit? Balei me sngew artatien? U shim na ka kti. U khlem pynrem ïa u Petros. Balei phim ong amen ïa kata ka ktien? U khlem kren beiñ ïa u Petros. Haleluya. Haleluya. U ong tang kawei ka ktien, balei me dang rit jingngeit haba me la ïaid katto meter? Amen. Me la jan poi ïa ka jingshisha hajan jong nga. Nga ïohi ïa kane ka jingjia, phi, ka dei kaba khraw shisha. Bad ynda haba u Jisu u shim u leh kumne, ong ai ka kti ka jong me ne. U tan. Ynda u tan u pynïeng, nga khlem ïohi ba u leh kumne. U ong, to leh ne, u rah kum khyllung, ïoh to leh ne me tieng te. Um leh to. U tan, u tan u pynïeng beit. Hajrong jong ka duriaw u ïeng biang. Tang ba mynta u khlem ïeng shuh marwei, u la ïeng bad u Jisu. Phi, u la ïohi ba u Jisu um lei lei. Nga ruh don hajan jong une. Te lada ïa une ka ngam, nga ruh ngam. Te lada kane ka khlem ngam, nga ruh ngam. Amen. Ka jingngeit kam dei kaba phi leh satar. Ka jingngeit ka dei ba phi don hajan jong U Blei. Haleluya. Bad ngan pyni ïa phi nangne, peit bha. Ynda u la pynïeng pat ïa u Petros, ki ïeng lang khlem ngam. U ong, ïa ka ngin ïa leit noh sha ka lieng, ïa ïaid lang hi. Ngam tip ki ïaid style kumne, ma ïaid ma nga ne ki kam ïaid. Tangba ki ïaid. Ïaid lang hi, ym lei lei de. Phi, kata ka dei ka jinghikai kaba khraw. Ba u Petros u ïa ïaid lang. Nga ka jingïohi jong nga, ïaid lang. Poi sha lieng. Baroh kito ki 11 ngut ba shong ha lieng ba long beit kumne. Kawei ym sngewthuh sngewthaw. Kam thiah. Amen. Bad ynda ki la kiew ha lieng, nga ïohi kane. U Jisu u kiew lang ha ka lieng. Phi, ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka pyrthei ka dei. U ju ong, nga te da ka jingïaid beit, nga te ym donkam, donkam. Nga doktor ruh ym donkam hi, dawai ruh ym donkam hi. Shu ïaid jrong duriaw beit. Donkam lieng ei ei ruh em, shu ïaid beit. Petrol ruh ngan ym theh, ngan jingngeit beit. Amen. Kynmaw, U Jisu ynda u hikai ka jingngeit, ynda la dep u wan pynkiew ki ka lieng, ki shong lieng hi. Um violate ïa kane ka nongrim kaba U Blei u la buh. Hallelujah. Lada phi dei phin leit trei, phi hap ban leit trei. Phin ong amen. Lada phi dei phin pule skul, phi hap ban pule bha. Hallelujah. Tang ba phi dei phin sngewthuh ba phi dei ban don ka jingngeit bad ban pass ïa kane ka lieng kaba ar. Namar ki eriong ki wan ha ka jingim. Katno ngut na pdeng jong phi hangne mynta ka sngi ki don ki eriong ba phi sngew kum ban ïap jyllop, hynrei phi khlem lei lei haduh mynta ka sngi? Dei ne ym dei na kata? Wat ma nga ruh sngew kum ban ïap jyllop ha ki por kiba mynshuwa. Tang ba khlem lei lei. Lada phi peit bha ïa lade, sngew ym long shuh te. Ym long shuh te. Trai, mem ïohi ïa nga, ym long shuh. Tang ba ym lei lei. Hallelujah. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi nangne, ynda la dep U Jisu pynïaid ïa ki, ki kiew halor lieng. Bad ynda la kiew halor lieng ki ïaid noh. Bad ka Baibl ka ong kine ki ktien, te kita kiba ha kata ka lieng ki la ïa man ïa dem ïa u, ki ïa ong, shisha me uba u Khun U Blei. Phi, ka jingngeit kaba U Jisu train ïa u Petros bad ïa ki synran ka dei ba phin kham sngewthuh bha U Jisu dei uei. Hallelujah. Ong lang amen. Bad ynda u la pass ïa kane ka lieng kaba ar, sngap ngan pyni ïa phi, u hap ban don kawei ka lieng kaba khatduh eh. Bad ngan ai kyrteng ïa kane ka lieng, kane ka dei ka lieng kaba nga la ju kren barabor, te ngan ym pynslem shuh. Nga kham kren bha ïa katu kaba ar khyndiat. Te kane ka lieng kaba ar ka dei na ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 21. Ka dei ka lieng kaba u Petros u leit biang ban shim ïa kane ka lieng hadien ba u la ïehnoh da ki bun snem. Amen. Hallelujah. Hadien ba U Jisu u la mihpat na ka jingtep, u khlem leit paw ha u Petros. U phah ïathuh ïa ka Mary ba nga la mihpat, hynrei u Petros u khlem ngeit. Bad ka don ka jingïathuh ba u mih paw hangta, u mih paw hangta, u Petros u khlem ngeit. Bad u ong, ngan leit tong dohkha noh. Bad ka Baibl ka ong, lynnong ba 21, da phi pule ka dkhot kaba 5 ka ong ïa kine ki ktien. Sngap ngan pule. Map ïa nga, ym dei kaba 5, ka dkhot kaba 3. Ka ong, u Simon Petros u la ong ha ki, ngan leit tong dohkha. Ki ruh ki ong, ngi ruh ngin ïa leit lem bad me. Ki la ïa mih noh bad ki la ïa kiew halor ka lieng, hynrei kata ka miet kim shym la ngat ei ei ruh em. Nga kwah phin ïoh jinghikai bha na kane ka lieng. Wat la ngam don por shuh ba ngan kren bun, hynrei ngan pyni ïa phi khyndiat ïa kaba donkam. Te haba ka la shai, U Jisu u la ïeng ha ryngkew. Hynrei kita ki synran kim shym la tip ba u long U Jisu. Ynda kumta U Jisu u la ong ha ki, ko kynrad, phi don jingbam ei ei? Ki la ïathuh, ki ong, em. U la ong te ha ki, to bret ïa ka jar shaphang kamon jong ka lieng, te phin sa shem. Ki la ïa bret namar kata te kim lah shuh ban ring ïa ka namar ka jingbun ki dohkha. Namar kata uta u synran ïa uba U Jisu uba u da ïeit, u ong ïa u Petros, u long U Trai pleng. Ynda kumta u Simon Petros haba u la ïohsngew ba u long U Trai, u la panpoh da la ka jaiñkup, namar u la long lyngba bad u la pynnoh ïa lade sha ka duriaw. Sngap ha, ngan kren khyndiat ïa kane ka lieng kaba khatduh jong u Petros. Haleluya. Ong lang haleluya. Nga kwah phin ïoh jinghikai kaba kordor palat na kane ka lieng kaba khatduh. Amen. Ong lang amen. Lada phi la shem ïa U Trai, phi hap ban ïaid ïa ka jingngeit ha ka lieng kaba ar. Amen. Bad phi hap ban pass through ïa kane ka lieng kaba lai. Lada phim jop ïa kane ka lieng kaba lai, sngap ngan ong ïa kane ka ktien, phin ym poi shano shano ruh ha ka jingshakri Blei. Haleluya. Haleluya. Phi tip kane ka lieng kaba lai ka dei ka lieng kaba u Petros u poi biang ha ka test kaba shyrkhei. Ngeit ne phim ngeit ïa nga ïa kane ka ktien ngan ong. Hashwa ba kan wan ka promotion, ka don ka test. Amen. Man la ka por nga ïohi ba U Blei u khlem ïaid lait ïa kata. La ka long ïa ka jingim jong nga, lane nga observe ïa ki briew jong U Blei, ne nga peit wat sha kiwei ki ri, nga ïohi kajuh beit ka story ïa baroh ki briew jong U Blei. Amen. Ba lada ka don ka promotion, ka dei ban don ka test. Haleluya. Bad u la pass ïa kane ka test kaba ar, ka mut ka lieng kaba ar, u poi ha kane ka lieng kaba khatduh, kaba i kumba u la jan fail hangne. Nga kwah phin ïoh bha ïa kane ka ktien bad ai kane ka ktien kan ai mynsiem ïa phi mynne ka sngi. Nga kren ïa phi mynne ba ka lieng kaba nyngkong ka dei ka lieng jong ka jingkhot. Dei ne ym dei ne kata? Amen. Bat bha ïa kata ka ktien. Shisien ba U Blei u la khot, wat lada phi don sha trai duh jong ka jinglong mynsiem, un wan wad beit ïa phi. Phi khlem thap kti ïa kata. Nga kwah phin thap kti ïa kata. Ïa kata ka ktien nga kwah phin thap kti. Haleluya. Ong lang haleluya. Lada U Blei u la khot ïa phi, lada phi don sha trai duh jong ka jingim jong phi, kaba phim sngew lah mih shuh nangta, phi sngew lah kut ka jingim jong phi, hynrei namar ba u la khot ïa phi, u long faithful. Haleluya. Un ym ïeh ïa phi, un wan wad beit ïa phi. Ong lang amen. Phi, hangne ngan da kren. Kane ka dei kaba ngan ong. Wat ïaid shakhmat ban leh ïa kano kano ka kam ka jong U Blei kaba kham heh, lada phim tip ïa ka jingkhot jong U Blei. Ong lang amen. Wat shu peit da ki circumstances ba phi shu ïohi ba ka long kumto, ngan leh kumto, ngan long kumto, ngan leh kumto. Wat leh kumta. Nga kwah phin da thikna bha ïa ka jingkhot jong U Blei. Haleluya. Namar uwei ba u la khot, ki jingkhot bad ki jingaiei jong U Blei ki long khlem ka jingkylla kaba mut. Namar ba u la khot ïa u Petros, kam pher la u len. Nga kwah phin ïoh mynsiem ïa kata. Kam pher la u len. U tim syndon ïa U Jisu. Kam pher la u khlem ngeit ba u mihpat. Kynmaw, U Blei um peit ïa u Petros, u peit ïa ka calling jong u. Naduh ba nga sngewthuh ïa kane, phi tip ne em, ngam ju khih ha ka jingshakri Blei. Nga la ai jinghikai teng hangne ba lada nga shna ïing, nga khot ïa uwei u mistri uban trei ïa ïing jong nga lane ki nongtrei. Uto uba shah khot ban trei, un ym don jingkhuslai, dei un thied rod, dei un thied dewbilat, dei un thied kata, dei un sei bai nongtrei. Ngan ïathuh ïa phi, uto uba shah khot u dei tang kawei, ban trei bha. Ong lang amen. Namar ïa ka jingkitkhlieh, u kitkhlieh uba khot. Ong lang sa amen. Phi, hangne phi ïohi ba ha ka jinglong briew u Petros u don ki test. Khlem ngeit, u lait lyngkhuid. U dei ma u ba ïalam ïa kine kiwei pat ki synran. Bad ki shong kumto ha ka lieng, khlem ngat dohkha baroh shi miet. Hynrei U Jisu u leit wad. Katno ngut na pdeng jong phi, phi don hangne phi sngewnguh ïa U Trai ba ka la ju don ka por kaba phi la jan phai dien na U Trai, bad phi mut ban ym shakri shuh ïa U Blei, hynrei phi lap ba u wan wad ïa phi? Haleluya. Katno ngut phi lap kumta? Ong lang amen. U wan wad biang ïa nga bad ïa phi. Haleluya. Bad ynda u wan wad, phi tip u leh aïu? Un leh bha biang. Ynda u wan wad un ym kren sniew. Ynda u wan wad um don interest ïa ka past. Un ym peit ïa ka failure jong phi. Un ym peit ïa ka jingtlot jong phi. Don ki briew ha kine ki sngi kiba peit palat ïa ka jingbakla kaba la dep. Kynmaw, kane ka lynnong ka hikai shai ïa ngi ba U Jisu ynda u wan wad, u dang leh kam bah. Haleluia. Haleluia. U leh da ka miracle. Ynda ki ïoh dohkha, sngap ngan kren kawei ka point. Ynda ki ïoh dohkha, ki ngat, phi tip, haduh katta ruh ym pat ithuh, Petros um tip. Ki synran baroh ba ïadon lang ne lem bakla, hynñiew ngut ki don. Kim tip u dei U Jisu Khrist. Phi tip mano ba tip? Mano ba ïohi ba dei U Jisu? Dei tang u Ïoannis. Ngan kren ïa kane ka point khyndiat, nga ngeit kan long bless ïa phi. Haleluia. Ong lang haleluia. Kane mut phi kynmaw ba naduh ba ki ïoh ïa ka Pentecost, u Petros bad u Ïoannis ki leit sha ka temple sha ka jingduwai. Ki ïaid ar ar ngut. Amen. Phi kynmaw U Jisu ynda u khot ïa ki ruh, u khot ar ar ngut. Dei ne ym dei? Phi tip balei? Ngan ïathuh ïa phi. Hangne phi lap ba u Ïoannis, ka Baibl ka ong, uta u synran uba U Trai u ïeit. Amen. U Ïoannis u dei uba ïeit bha ïa U Jisu, u don haduh ha trai jong ka diengphna. Haleluia. Hynrei wat ma u ruh u don ha ka jaka jong ka jingnoh mynsiem. Ynda U Jisu u leh kam bah, mano ba ong ïa u Petros? U dei u Ïoannis uba ong, Petros, u dei U Trai. Phi tip ne em, ynda phi shakri Blei ha kane ka jingim, phi donkam Ïoannis. Lada phi shakri Blei, phi donkam ki Ïoannis kiban dang ïarap ïa phi hapdeng jong ka jinghiar ka jinglong mynsiem, kiban ong, don U Trai, u dang don U Trai. Haleluia. Ong lang haleluia. Ong, nga kwah ngin da shakri Blei ne, ngin ym peit ïa kiba tlot da ka khmat kaba sniew. Hynrei to ngin long kum u Ïoannis ban ong ïa u Petros, Petros, u dei U Jisu. Bad kata ka lift ïa u Petros ba u kyndit bynriew, ba u ong, oh, pleng, u dei U Trai. Ngi ïoh ïa kine ki kam bah. U long kumba duna khlieh. U shong lyngkhuid, ynda u ïohi ba u dei U Trai, u shim ïa ka jaiñkup, u ryngkoh blum. Phim pat ju ïohi u briew uba ryngkoh sha um ba phong bad ka jaiñkup. Hynrei u Petros u leh ïa kata. Phi tip balei? Namar ka don ka jingkmen. Haleluia. U jngi, nga tharai, ryngkat bad ka jingjhieh, u leit sha U Jisu. Shah ngan ong ïa phi kawei ka ktien shuwa ba ngan pynkut. Kane ka lieng kaba khatduh, ka dei ka lieng, sngap ha. Kane ka dei ka lieng kaba khatduh, kaba lada phim pat sngewthuh ïa kane ka lieng kaba khatduh, phin ym pat lah ban poi shano shano. Nga kwah ngan ong ar tylli ki ktien mynta ka sngi kiba shait ktah ïa ka dohnud jong nga. Kane ka lieng ka dei ka lieng jong ka jingsngewthuh jylliew ïa ka jingïeit kaba shisha ka jong U Blei. To ngin ong lang amen. Ong kham jam amen. Kynmaw, kiei kiei kin kut noh. Kiei kiei kin kut noh. Ki jingpynsleh, ka bor, ka jingdon bor kin kut noh haba phi don ha ka test. Ong lang amen. Ong shisien amen. Ki kam bah, ki miracle, ynda phi poi ha ka test, ki ïap lut baroh. Hynrei lada phi poi ha kane ka lieng kaba khatduh, phi tip, dei uba ïeit uba pyrta ïa u Petros, u ong, Petros, u dei U Trai pleng. Bad dei u briew uba ïeit uba sngewthuh ïa U Trai. Bad hangne ka ïarap ïa u Petros ba un leit biang sha U Jisu. Phi ïohi ynda u leit sha U Jisu, U Jisu u la dep shet lypa ïa ka jingbam. Bad ynda u la dep shet ïa ka jingbam, u ong ïa u Petros, ynda ki la ïa dep bam ja, u ong, ko Simon u khun jong u Jona, me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine baroh? Ka jingkylli ka long, lada nga kren beit, ka long ka jingkylli kaba eh palat. Nga ong, ïeit kumno kein haba nga dei ma nga uba len, nga dei ma nga uba tim, dei ma nga ruh ba ïalam ïa kine ki synran shane ban ïaleit biang sha ka kam kaba rim, dei ma nga uba loit lyngkhuid. Hynrei U Jisu haba u wan hangne, ka don kawei ka snem ba nga pule ïa kane, dkhot ba 15, nga jaw mad ha ïing. Phi tip balei? Nga ïohi ba U Jisu um don interest ïa ka past jong ngi. Ong lang amen. Khlem wan ong shi kyntien ruh ka khlem mih. Ka jingkhmih lynti jong Petros ka dei beit, la kut mynta ka sngi. Un tang shu ong, balei me len ïa nga tu sngi? Shano un poi? Lane un shu ong tang khyndiat, balei me leit shim biang ïa ka lieng kaba rim? Hynrei U Jisu u khlem kren khyndiat ruh ïa kaba mynne, kaba mynnin, ïa kaba la dep. U kylli pynban ïa u Petros hapdeng jong ki babun, u ong, ko Simon u khun jong u Jona, me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine baroh? Phi tip, nga sngewtynnat ba u Petros u ïathuh hok. Haleluia. Haleluia. U ong kumno? U ong, ko Trai, me tip ba nga ïeit ïa me. Lai sien u kylli, u ong, ko Simon u khun jong u Jona, me ïeit ïa nga ban ïa kine baroh? Bad u Petros ha kaba lai sien, ka Baibl ka ong, u la sngewsih ba u kylli kaba lai sien. Bad u Petros u ong da ka jingjawmat, ko Trai, nga trai u rah ki kti kumne, ko Trai, me ïohi lut ïa nga, me tip lut ïa nga baroh. Me tip ba nga ïeit ïa me. Haleluia. Ong lang haleluia. Naei phin ïoh kat une U Trai? Amen. Shah ngan ong ïa phi kane ka ktien shuwa ba ngan pynkut. Katno ngut napdeng jong phi phi kwah ban ïohi ba U Blei u pyndonkam ïa phi? Katno ngut phi kwah ban ïohi ba U Blei u pyllait ïa phi, u khlieh ïa phi, u pyndonkam ïa phi? Nga ngeit baroh hangne. Amen. Peit, ngan pyni ïa phi kane. Ynda u la dep ïa kane ka lieng kaba khatduh, u ong, me kham ïeit ïa nga? U ong, hooid Trai. U ong, bsa ïa ki langbrot, ap ïa ki langbrot jong nga. Bad ynda la dep, phi pule na kane ka Baibl, kane ka dei ka lieng kaba khatduh tam kaba phi ïohi. Amen. Kaba u Petros u ïadei bad U Jisu Khrist. Bad ynda la dep nangne, phi tip u leh kumno? U khlem shong lieng shuh ha ka jingïaid lynti ka jong u. Sngap, sngap, ngan pyni ïa phi kane. Mar shen dep na kane ka lieng tang khyndiat sngi. Tang khyndiat sngi. Nga shu buh por ma nga. Mar shen dep mihpat U Jisu, u la ïakynduh ïa kine hangne. Bad ynda u la ïoh ban kren shaphang ka jingïeit ka jong U Blei, tang kumba 38 sngi ei ei, u long fit ïa ka Pentekost. Balei phim ong jam amen? Ong sa shisien amen. Phi, bun bah ki briew ngi kwah ïaid lait na kine ki lieng. Ngi kwah palat ïa ka kamra kaba haneng. Dei ne ym dei? La slem ba ngi hikai tang ïa ka kamra kaba haneng. Ba ngi kwah ban ïoh bor, ba ngi kwah ba U Blei un pynsleh, ba U Blei un pyndonkam. Hynrei ngi khlem treh ïaid ïa kine ki lieng. Dei ynda phi la rung ïa kine ki lieng, dei ynda ba phi la pass ïa ki test kiba bun, bad ynda U Blei u la train ïa phi ba phin ngam jylliew ha ka jingïeit ka jong U Blei. Haleluia. Haleluia. Shah ngan ong ïa phi, phin leh aïu ka bor lada phim don jingïeit Blei ha ka dohnud? Ong lang amen. Phin ym trust ïa ka bor. Phi trust ïa ka jingïeit. Don ki briew kiba bakla ïa kata, ba ki wad ïa ka bor. Ki khlem ngam ha ka jingïeit ka jong U Blei. Lada phi khlem sngewthuh ïa ka jingïeit jong U Blei, phin ym long fit ïa ka Pentekost. Ong lang amen. Nga kren ïa kane da ka jingshem mynsiem. Nga kren ïa kane da ka jingsngewthuh ba lada phim pat ngam jylliew ha ka jingïeit jong U Blei, ym pat lah ban shaniah ïa phi da U Blei lane da ki briew. Phin sa ithuh ïa ki briew kiba la ngam jylliew ha ka jingïeit jong U Blei. Phin ïohi kito ki briew, ym lei lei. U Blei un pynsleh beit. Haleluia. Ong lang haleluia. Ba dei na kata ka daw ha kane ka por nga kren ïa phi na kane ka jaka. To ngin ïaid ha kane ka jingim. Phi tip hi ma phi mynta ka sngi ha kano ka lieng phi don. Amen. Phi la don ïa kane ka lieng kaba lai, kaba U Blei u deal bad phi tang ïa ka jingïeit. Um peit ïa ka jingbakla jong phi. Um peit ïa ka jingtlot briew jong phi. Hynrei wad ïa kaba jylliew jong ka dohnud jong phi. Phi ïeit shisha ne em ïa U Trai? Amen. Nga ngeit baroh phi shong hangne, phi don shisha ka jingïeit kaba shisha ïa U Blei. Haleluia. Tang ïa ong lang haleluia. Ba phi ong Trai ngam don ïa kiwei pat, lait tang ma me. Hallelujah. Ngan khot ïa ka praise and worship. To ngin rwai biang ïa ka jingrwai. Ba ngin poi sha kane ka lieng kaba lai. Bad ba ngin long fit ïa ka bor ka jong U Blei. Ba U Blei un pyndonkam ïa ka jingim ka jong ngi. To ngin long free mynta ka janmiet ban ong Trai, shim ïa ka jingim jong nga Trai. Lada ka dang dei ïa nga ba ngan pass ïa kane ka test jong ka jingngeit kaba nga ïaid lynti, Trai ïalam ïa nga kane ka lieng. Bad lada ka dei ïa nga ba ngan poi sha ka lieng kaba lai, Trai hikai ïa nga ïa ka jingïeit jong me. Ba wat lada nga la kum bakla, pynban me dang ïeit ïa nga. Hallelujah. Hallelujah. Bad ym dei tang kata ruh, U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi mynta ka janmiet ban entrust ha ngi ïa kiei kiei kiba khraw ha ka jingim. Hallelujah. Hallelujah. To ngin ïa ïeng lang ha kane ka por, nga kwah ngin leit lang ngin rwai ïa ka jingrwai. Hallelujah. Hallelujah. Tang U Jisu. To ngin rwai ïa ka jingrwai. Ïalam, ïalam. Oh, tang U Jisu. Pyrthei ngam treh tang ïa u. Katba phi dang rwai ïa ka jingrwai, nga kwah phin pyrkhat ïa kane ka ktien. Bun bah na pdeng jong phi phi la ïaid ïa kine ki lieng. Mynta ka janmiet U Blei u kwah ïa phi phin sngewthuh ïa ka jingïeit kaba shisha ka jong phi ïa U Trai. Pyrthei ngam treh tang ïa u. U long u juh. U long u juh mynta sha ki bymjukut. Kiei kiei baroh ki lah ban kylla. Hynrei ngan ïeng ha me, U mawsiang jingpynim jong nga. U long u juh. U long u juh mynta sha ki bymjukut. Kiei kiei baroh ki lah ban kylla. Hynrei ngan ïeng ha me, U mawsiang jingpynim jong nga. Ngin shu rah ïa ki kti ngin ong lang. Tang U Jisu. Oh, tang U Jisu. Oh, tang ïa u. Oh, tang U Jisu. Pyrthei ngam treh tang ïa u. U long u juh. U long u juh mynta sha ki bymjukut. Kiei kiei baroh ki lah ban kylla. Hynrei ngan ïeng ha me, U mawsiang jingpynim jong nga. Sa shisien. U long u juh mynta sha ki bymjukut. Kiei kiei baroh ki lah ban kylla. Hynrei ngan ïeng ha me, U mawsiang jingpynim jong nga. Ngin pyrta jam. Oh, tang U Jisu. Balei phim ïohsngew ïa kane kajuh ka sur? Ba U Jisu wan sha phi hapdeng jong ki jingbakla, hapdeng ki jingtlot, hapdeng jong ki jinghiar, jong ki jinglong mynsiem. Ba u wan biang ban ong, hato phi ïeit ïa nga ban ïa kine kiwei? U wad na phi ïa ka jingïeit, um wad ei ei na phi, um donkam ïa ka jingnang. Um donkam ïa ka jinglah jong phi. Um donkam tang ïa ka jingïeit kaba shisha. Oh, ngin pyrta jam, tang U Jisu. Oh, tang U Jisu. Oh, Tang U Jisu. Pyrthei ngam treh tang ïa u. Nga kwah ha kane ka por ngin khapbrip ki khmat jong ngi shipor. Phi tip haba nga pule kine ki lai tylli ki liang, wat la nga khlem lah ba ngan kren lut ïa ki baroh, hynrei nga kwah ba ngan ïalam jingduwai ïa phi mynta ka sngi. U Trai, balei phim pynthikna mynta ka sngi? Nong Trai, A Blei jong nga, me ïalam ïa nga ba ngan poi ha kane ka jaka bad ngan ïohsngew ïa kane ka ktien. Dei namar ba me kwah ban ïashem bad nga. Lada don na pdeng jong phi phim pat thikna ba U Blei u la map ïa phi, pynbeit ïa lade mynta ka sngi. Namar phin sa ïaid sha ki test kiba bun jong ka jingim. Lada ka jingsdang jong phi kam dei kaba dei, phin ym lah ïeng. Nai bud ïa ka ban shakri U Blei namar kiei kiei, hynrei shakri U Blei namar ba phi da shem ïa U Trai. Nga kwah ngan duwai ïa kiba kum kita mynta ka sngi. Hooid, ngan ym khot shakhmat. Ka don ka por ba nga shait khot, don ka por ngam ju kham khot. Kaba ar kaba nga kwah ngan duwai mynta ka sngi ka dei, lada don na pdeng jong phi hangne, phi don mynta ha ka jaka kaba U Blei u dang ïalam ïa phi, kaba phi hap ban ïakynduh ïa shibun ki eriong. Ba ki don ki eriong kiba phi ïakynduh tang ma phi hi phi tip haduh katno ka eh ïa ka jingim jong phi. Hynrei wat leit klet, U Trai u don na pdeng ka eriong. U ïeng ma u. Kwah ïa phi ba phin ïaid beit ban peit sha U Jisu Khrist, wat leit peit sha ki briew, peit sha U Trai. Um shah ba ngin peit wat sha ki briew jong U Blei. U ong peit sha U Jisu, Nongpynlong bad Nongpynjanai ka jingim. Haleluia. Haleluia. Don ruh na pdeng jong phi ha kane ka por, phi angnud ba U Blei un pyndonkam ïa phi. Phi angnud ba U Blei un pynsleh ïa phi da ka bor. Kynmaw, U Trai u kwah ban trust ïa phi, ban shaniah shuwa ïa phi. Bad u kwah ban wad ïa ka jingïeit kaba shisha. Haleluia. Mem shym la ap ïa nga ba ngan wan sha me. Da jingsngewrit me la kup ïa jinglong briew. Mem shym la ap ïa nga ban khot kyrpad ïa me. Balei phim rwai kata da ka don? Hynrei nga ïohsngew ba khot ïa nga, bad ngan ïohsngew ïa me. Ngan ïohsngew. Nai bud me na u ha khmat mynta ka sngi. Nai peit sha u. Ïit ïa la ka jong ka dohnud, peit ïa ka jingïeit ka jong U Blei ka don eh. Haleluia. Oh yes. Blei un pyllait ïa phi kawei ka liang hadien kawei. Un ym shah ba phin ïaid lait, un pynshong kawei ka liang hadien kawei ka liang hadien kawei ka liang. Mem shym la ap ïa nga ba ngan wan sha me. Da jingsngewrit me la kup ïa jinglong briew. Mem shym la ap ïa nga ban khot kyrpad ïa me. Hynrei nga ïohsngew. Kano wat phi ïohsngew? U Trai u dang wad ïa nga bad ïa phi ruh. Ai ba U Blei un ïashem biang bad phi ha kane ka jingïaseng. Ba phin ym sheptieng ïa ka eriong kaba phi ïakynduh. Ba Phin ym sheptieng, U Blei u kwah ban ïalam khnang ïa phi. Ba phin long fit ïa ka Pentekost. Ba ka ding Blei kan ïoh pynshah ïa ka jingim jong phi. Oh yes, Lord. Oh, hallelujah. Ïa u nongbah khuid ïa nga. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you. I'm forever grateful for the cross. I'm forever Ngin leit lang, ngin duwai lang baroh, shu duwai. Pynjanai ïa lade, pynbeiñ ïa lade, pynthikna ïa lade mynta ka sngi. That you came. Hallelujah. To seek and save the lost. Bad ngan ïai sngewnguh ïa junom. Ngan ïai sngewnguh na ka diengphna. Ngan ïai sngewnguh ba la wan ban Ïa u nongbah khuid ïa nga. Ngin ïa lang, ngin duwai. Lada na pdeng jong phi phim pat pynthikna ïa lade, duwai ïa kane ka por. Trai, map ïa nga, nga kwah ngan ïashem bad me. Lada phi don na pdeng ka eriong jong ka jingim, kynmaw, kam dei kaba U Blei u mut ban pynjot ïa phi. Ka dei ba u kwah ïa ka ban tei ïa ka jingngeit jong phi. Bad lada phi don ha ka jaka kaba phi sngewthuh ba phi don shatrai duh jong ka jingim, U Trai u wan wad ïa phi namar u la khot ïa phi. Bad u kwah ban wad ïa ka jingïeit kaba phi don ïa U Blei. Bad phin long fit ïa ka Pentekost. To ngin ïa duwai lang. Ko Trai, kane ka janmiet, A Blei, ngi ïeng nangne, ko Pa. A Blei, nga ailad lut ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim. Trai, nga ïohi, ko Pa Blei, ïa baroh, ko Pa, me pynïaid na kine ki jaka, ko Trai. Trai, A Blei, don nangne, ko Pa Blei, kiba me la wad ïa ki la slem. Hynrei ki jngai na me, ko Trai. Me la wad, me la ïai wad, me la ïai wad, ko Trai. Hynrei Trai, mynta ka sngi me ai biang ïa ki kane ka lad ba kin ïashem bad me. Trai, A Blei, pynlong ïa ki ba kin ïashem bad me ha kane ka jingshakri. Trai, bad ym, A Blei, tang katta. Trai, mynta ka miet, A Blei, me don, ko Pa. Trai, A Blei, ban ïalam ïa ki, ko Pa, ba kin ïohi bym don ei ei kaba kan pynduh noh ïa ki, hynrei Trai, men pynïaid ïa ki lyngba, ko Pa, ïa kine ki eriong. Men ïaid halor jong ki duriaw kiba ngi ngim lah ïaid. Men ïeng ha ka jaka kaba ngi ngim lah ïeng. Oh yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Trai, A Blei, me wad ïa ka jingïeit, ko Trai. Mem peit sha ka past jong ngi. Hallelujah. Duwai, duwai, duwai. Hallelujah. Oh, thank you, Lord God. Hallelujah. Hallelujah. Te ngin mane ïa U Trai, ngin mane. Oh, Trai, ngin mane. Oh, ngin mane ïa me. Oh, ngin mane ïa me. Kynmaw U Blei u la khot ïa phi, un ym ïeh noh ïa phi, un ym lyndet noh ïa phi. U don ba phin ïaid, ba phin ïakynduh ïa ka Pentekost kaba shisha. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Thank you, Lord God. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, oh. Trai nga mane ïa me, nga mane. Oh, all glory, all honor, all worship and all praise, all blessing, all power, how worthy is your name. Ngin ïoh ban ïa U Trai uba hikai ïa ngi, uba ïalam ïa ngi. Uba sngewthuh lut ïa ka jingim jong ngi. Rwai ïa kane ka jingrwai ban shu mane ïa U Trai shipor. Ngin mih nangne. Ngin rwai lang, ngin rwai lang. All blessing, all power is yours. Ngin rah ïa ki kti, ngin mane ïa U Trai. And I stand in awe. I stand in awe. And I stand in awe of you. All glory. Baroh lang ngin rwai. All glory, all honor, all worship and all praise, all blessing. Trai nga ainguh ïa me mynta ka janmiet. All power. Sngewnguh ïa me namar kane ka ktien ka jong. Trai men ïoh burom na kane ka jingshem. Men ïoh burom U Blei na kane ka jingshem. Te kwah phin mane ïa U Trai. Wat nym batai ban mane ïa U Trai. Wat nym thait ban rwai ban kyntiew ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Oh yes. Hallelujah. All blessing, all power is yours. Da ka sur kaba jam, da kaba burom ïa U Blei. I stand in awe. I stand in awe. And I stand in awe of you. I stand in awe. Baroh lang. Oh yes. Trai katne ngi ïeng A Blei ban mane. Namar ngi tip A Blei ba me ïeit ïa ngi, ba me ïeit ïa ngi Trai. Ngi burom ïa me Trai, ngi sheptieng ïa me Trai. And I stand in awe. Ai U Blei un leh ka kam ba ïa phi ha kane ka por. Oh, pynda jam, I stand in awe. I stand in awe. Lai khmih shano shano. Lai peit sha ki briew. Lai peit sha ka jingbakla ka jingbiang jongno jongno. Balei phim mane ïa U Trai shipor, rah ka kti ka jong phi. U Trai ngan peit sha me. Nga ïohi ka perfection ka jong me. Nga ïohi Trai ka jingïeit jong me. Nga ïohi ka jingbha jong me, nga ïohi ka jinglong Blei jong me. Nga ïohi Trai Blei ba ka dei ngi ban peit sha me. Hallelujah. Oh yes, Lord. Trai nga ïeng ïa Blei. Hallelujah. Thank you, Lord. Balei phim pynleit jingmut shipor? Ngan ong Trai nga sngewnguh ba me wan wad ïa nga. Ha ka por kaba ngam tip ko Trai. Nga don ha ka jingim kaba jot, ka jingim kaba bym long. Hynrei me wan wad ïa nga Trai. Nga don ka jingsarong, nga don ka jingmeng, hynrei me wan wad ïa nga Trai. Me pynïaid ïa nga ha ki jaka teng teng kiba nga ïohi ba nga jop, hynrei don ka por ba nga khlem jop. Hynrei me khlem pynrem ïa nga Trai, me train ïa nga. Me ïalam ïa nga Trai sha ka jaka kaba ngan sngewthuh. Ïoh katno ba nga dei tang u briew ba donkam ïa ka jingïeit jong me. Me ibit ban pynrung ïa ngi ha ka Pentecost. Ban pyndonkam ïa ngi na bynta ka burom ka jong U Blei. Oh. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Trai ngi mane. Hallelujah. Trai nga ainguh ïa me A Blei mynta ka janmiet. Nga sngewnguh ba me ïai kren ïa ngi da ka ktien ka jong me. Kane ka dei ka por kaba kordor ïa ngi A Blei. Blei pynlong ïa ngi ba ngin shakri shisha ïa me. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Nga ngeit U Blei u kyrkhu ïa phi da ka ktien ka jong u. Amen. Tang ngin ïa ong lang hallelujah. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Sngewbha shong khyndiat. Namar ngi don ki kam ban pyndep. Ngan pynwai shuwa ïa kane ka jingïaseng. Hadien kata ngin sa leit offline noh. Ai khublei phi kiba peit na ïing na sem. Bad ngi ai khublei phi baroh kiba don hangne. Tang ngan pynwai shuwa ïa kane ka jingïaseng. Ko Trai ha kane ka por A Blei, ngi ainguh ïa me namar kane ka por. Ba me hikai ïa ngi ko Pa Blei ba ngin ïaid ha kane ka jingim. Bad nga da ngeit skhem ko Trai ba ngin ym long ki briew kiba shongshit. Ngin ym long ki briew kiba shakri ïa me tang da ka jingsngew. Hynrei ngin dei ki briew kiba sngewthuh na kawei ka liang sha kawei ka liang. Haduh ba ngin da poi sha ka Pentecost kaba shisha. Bad A Blei ba ngin da mih nangto. Ba ngin da ïohi kein Trai ba ka pyrthei kan da tip ba ngi dei ki briew ki jong me. Trai namar ba ngi don ko Pa ïa ka jingngeit. Ngi don ka jingkhot, ngi don ka jingïeit ka jong me. Bad A Blei nga ngeit haba ngi don ïa kine lai tylli, ngi ïoh ïa ka bor ka jong me kein Trai. Bad A Blei ngin ïohi ba ka pyrthei kan phai sha me. Na ki briew kiba sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Bad Trai shuwa ba ngin mih noh nangne A Blei nga duwai. Men ïoh lut ka burom na kane ka jingïaseng. Nga da duwai men da kyrkhu ïa baroh A Blei kiba don ha ki ïing ki sem kiba peit lyngba kane ka jingpynlong ha kane ka por. Bad nga duwai ruh A Blei na ka bynta kine kiba don hangne men kyrkhu ïa ki. Bad ai ngin mih nangne da ka jingngeit ba ngi dei ki briew ko Pa kiba me la khot ïa ngi. Bad men ym lyndet ïa ngi da lei lei ruh. A Blei shuwa kaba ngin mih noh nga duwai ka jingïeit ba ka jong U Blei na bymjukut. Ka jingai ka jong U Jisu Khrist uba long U Khun. Lem bad ka jinghikai ka jingïalam ka jingpynshlur ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kine baroh lai ha uwei ki long ryngkat bad phi. Lem bad ki riewkhuid ha kylleng ka pyrthei. Mynta sha kiba bymjukut ruh. Amen bad amen. Tang ngin ïa ong lai sien. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U